Ngam long mad ei ei Trai. Don u nongpynim. Don u nongpynim, u lok ba ïaineh. Jingit dohnud jong nga. Wat ha ki jingeh ïa nga um ïehnoh. Em ngam long marwei Trai. Baroh ba nga thrang Jisu. Jingïaroh baroh tang sha u. Dohnud jong nga long tang sha me. Nga jingai ei la pynïaid me. Ym dang spah pyrthei ban khring pat ïa nga, ne ban shu bud ïa nga. Ïa nga la shim spah shaduh ban jukut u nongpynim jong nga. Baroh ba nga thrang tang Jisu. Jingïaroh baroh tang sha u. Dohnud jong nga long tang sha me. Da jingai ei la pynïaid me. Dohnud jong nga, oh, dohnud jong nga long tang sha me. Nga jingai ei la pynïaid me. Oh, my heart, oh, my heart belongs to Jesus. By His grace and mercy, I'm saved. Haleluya. To ngin ïa pyni ki khmat kiba phuh samrkhie mo, ngi wan ha ki ïing jong U Trai. Nga ngeit baroh shi sngi ngi ap mynta kane ka por mo, ngi long excite ban don ha kane ka jaka ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ha kane ka por nga shim kane ka kabu ban pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu, bad nga pdiang sngewbha ruh ïa phi baroh kiba peit online ha ki ïing ki jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, to phin ïohsngew ïa ka ktien kaba na long shisha ka jingpyllait, ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi iwei pa iwei, la phi don ha ka jingpang, phi don ha kano kano ka bynta jong ka jingeh ha ka jingim jong phi, wat la phi don ha ka ïing, hynrei phi ïohi, phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei na kane ka jaka, phi ïohsngew ïa ka jingmane, ka jingïaroh na kane ka jaka, ai ka jingpynkhiah ka jong U Blei kan tuid sha ka jingim ka jong phi, ai ka jingdon ka jong U Blei kan long ha ki longïing ki jong phi, bad kumjuh ruh mynta jong phi iwei pa iwei iba don ha kane ka jaka. To U Trai un don ryngkat bad phi ha kane ka por, ngin ïoh ban ïaleit ban shakri lang ïa U Trai. Bad ka ktien kaba U Trai u buh ha ka dohnud jong nga ha kane ka step, nga kwah ban ïa pule ka long tang shi dkhot. Bad kata ka long na ka kitab ka jong u Joshua, ka lynnong banyngkong bad ka dkhot kaba 5. Ba bun pdeng jong ngi ngi tip shaphang jong kane. To ai kane ka ktien kan pynkynmaw pat ïa ngi ïa kaei kaba U Blei u don na ka jingim ka jong ngi. Ka ong kumne: Yn ym don uwei uba lah ban ïeng ha khmat jong me baroh ki sngi ka rta jong me. Kumba nga la don ryngkat bad u Moses, kumta ngan don bad me ruh. Ngan ym ïehnoh ïa me, lymne ngan ym kyntait ïa me. Kata ka long ka ktien ka jong U Trai, un don ryngkat bad ngi. Ngin nang jop. Bad kat haba ka poh jap jong ngi ka poi, ngin nang ïoh ban kam kynti ïa ka jingjop ka jong U Trai. Na ki mynsiem kiba, mo, kiba shah teh, shah khum, kin ïoh ban tip ïa U Blei jong ngi, U Blei jong ka jingpyllait, U Blei jong ka jingpynim. Tang kane ka por nga kyrpad ïa phi baroh, ngin ïaleit, ngin ïeng lang ha ka jingdon ka jong U Trai. Ngin ïa duwai ïa ka jingdon ka jong U Trai, ka jingpynshlur ka jong U Trai kan da long ha kane ka jaka. Naduh ka jingmane, ka jingïaroh, ngin kynmaw ïa kine kiba ïeng hangne, ngin kynmaw ïa wallam, ïa ban ïalam. U Blei un da ïalam da u Mynsiem jong u hi ba kata ka jingwan jong ngi hangne kan ym long kaba shu pyndep ïa ka niam ka rukom, hynrei kan long ba ngin ïoh ban rwai naduh ka dohnud, ngin ïoh ban theh lut ïa ka dohnud ka jong ngi sha U Blei. Bad kumjuh ruh phi kiba don ha ïing, to ngin ïeng lang, ngin ïaleit ban pynkyntang lang ïa kane ka por, ngin khot sngewbha ïa u Mynsiem Bakhuid, ïoh ban Trai ba U Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi da sngewnguh ïa me ko Trai ha kane ka sngi kaba kordor ko Trai, kaba me la thaw ko Trai, ba ngi lah ban lehkmen ha kane ka sngi ko Trai, ka jingdon kat ka jong me ko Trai. Ba ngi lah ko Trai ka ban ïeng ha kane ka jaka ko Trai, ban pyrta ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me ko Trai Jisu ba kordor, namar ngi ngeit ko Trai ïa ka jingdon kat jong me kan long ha kane ka jaka ko Trai. Me ong haba ar bad lai ngut ngi seng kyrteng bakhuid jong me, me men da long lem hangta ko Trai. Bad ngi da khot sngewbha ïa me Mynsiem Bakhuid ban wan ban khih laitluid hapdeng jong ngi. Bad ka jingdon kat jong me kan da long ko Trai ïa ka ban pynkhih ïa ka dohnud jong ngi iwei pa iwei ko Trai. Ba ngin da sngew ïa ka jingdon kat jong me ha kane ka jaka ko Trai. Shimti ma me ko Trai ha kane ka por kaba sah baroh ko Trai, ngi da pyndem lut ïa ki kti ba don bor jong me. Ko Trai ngi da aiti lut ïa la ka jong ka jingim ko Trai, ïa ki jingmut ka jingpyrkhat jong ngi baroh ngi aiti ha kane ka por, ngi aiti ka jingmane, ka jingïaroh ko Trai. Don ryngkat bad kine baroh ki ban ïeng ko Trai, ïa ki ban tem, ïa ka ban rwai, ïa ka ban ïalam ko Trai, ka jingïaroh ïa ka kyrteng kaba khuid jong me ko Trai. Ba ka jingpynsleh jong me kan da long ha ki ko Trai, naduh ka jingim jingwallam, ba kine baroh ki ban ïadon lang hangne ko Trai Jisu ba kordor. Ba Trai shisha ko Trai, ka jingmane ka jingïaroh jong ngi ha kane ka por ko Trai kan da long ko Trai kaba peh lut ïa ki bor ka jingdum, kaba pyllait luid ïa kita baroh kiba ïohsngew ko Trai, bad kaba pynkhiah ko Trai kiba pang baroh ko Trai, ba wan ha kane ka jaka kaba pyllait luid ko Trai, ki mynsiem kiba kordor baroh kiba ïohsngew ko Trai Jisu. Ngi duwai ka jingpynsleh kaba jong me ko Trai kan da tuid ïa kane ka jaka, kan da tuid lyngba kane ka online service ko Trai. Sha kita baroh kiba ïohsngew na ki ïing ko Trai Jisu ba kordor, ba ka jingdon kat jong me kan da leit sha ki ko Trai Jisu ba kordor. Pyllait luid ïa ki ko Trai, ka kyrteng jong me U Jisu ko Trai. Ngi khot sngewbha ïa ka jingdon kat ka jong me. Shimti ko Trai u shakri jong me ban ai ka ktien ka jong me ko Trai, ba kan da long da ka jingpynsleh ka jong me ko Trai, ka ktien kaba mih noh ha ka bor ka jong me hi ko Trai Jisu ba kordor, ka ban pyllait luid ko Trai, ka ban long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ko Trai ba don ha kane ka jaka ko Trai. Ngin ïoh ban mad ko Trai ïa kata baroh ko Trai ka jingdon kat jong me. Ngin ïoh ban mad ko Trai Jisu ba kordor ïa ka jingsuk Blei ka jong me, ka jingim ka jong ngi ko Trai. Shimti ha kane ka por ko Trai Jisu ba kordor, ngi aiti ha ki kti kiba don bor ki jong me ko Trai. Ngi da khot sngewbha ïa me Mynsiem Bakhuid, khih laitluid hapdeng jong ngi. Me i ïa kita baroh kiba wan ha kane ka jaka. Me i kita baroh kiba shong ha ki ïing. Mynsiem Bakhuid, me tip aïu ki donkam, me tip aïu ki thrang ha ka dohnud ka jong ki. Don napdeng jong ki kibym shym la lah ban wan namar ba bun ki jingkhanglad ko Trai. Hynrei me i ïa ki ko Trai Jisu. Nga duwai ba lyngba kane ka online ko Trai, men ïoh ban ktah noh ïa kita baroh kiba don ha ki jong ki jong ki ïing ko Trai, bad kiba don ha kane ka jaka ko Trai, ba kin ïoh ïa ka jubab jong me ha kane ka sngi ko Trai. Kan ym long kaba lehnoh ïa ki ko Trai Jisu ba kordor, hynrei ka jingdon kat jong me kan long ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai. Kyrteng jong U Jisu nga duwai ïa kine baroh. Amen. Ha kane ka por ba ngan aiti wallam, ïalam ïa ngi ka jingmane jingïaroh. Phi lah ban shong shuh shipor. Ngi leit lang ngin jan miet. Sa shisien pat ngi leit lang ngin ainguh lang ïa U Trai. Ngi leit lang ngin kyrkhu lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngi leit lang ngin shu mane sha U Trai ha kane ka por. Ngi leit lang ngin pdiang sngewbha ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha kane ka jan miet. Te ngin rwai lang ha kane ka jingrwai, I came for you. All it takes is one moment, and just one touch from you. Put aside all distractions as I came for you. I came for you. I need you more. And I need you more than ever. Nothing else satisfies. In all my life I surrender. I live for you. I live for you. I came for you. I came for you. I came for you. Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. We desire an encounter once again. Ngin rwai lang. Holy Spirit. Oh, Holy Spirit, Naduh ba sdang ngin wad. All it takes is one moment and just one touch from you. Put aside all distractions. I came for you. I came for you. I need you more than ever. I need you more than ever. Nothing else satisfies. All my life, all my life, I surrender. 'Cause I live for you. I live for you. Ngin ong lang, I came for you. Oh, I came for you. Oh, I came for you. Sngewbha ban jan ngin wad. Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. We desire an encounter once again. Holy Spirit, oh Holy Spirit, oh Holy Spirit. Now that my heart is open, now that my heart is open, I am ready for you. I am ready for you. Okay, pynta lang sngewbha jan. Jesus, Jesus, take me deeper. Oh, I came for you. Oh, I came for you. I live for you. Oh, I live for you. Oh, I live for you. Holy Spirit, Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. We desire an encounter once again. Ngin ïeng lang ha kane ka por, ngin leit lang, ngin ïeng lang. Holy Spirit, Holy Spirit. Sngewbha jan ngin wad. Holy Spirit, oh Holy Spirit, oh Holy Spirit, Holy Spirit, oh Holy Spirit. Ngin rat lang ïa ki jingim, ngin ong lang. We make way, we make room, we make way. Oh, we make room. Oh, Lord, let your Spirit move. Have your way, your way. Oh, in this place. Oh, Lord, we have come for. Ngin da rwai shisha da ka dohnud jong ngi. We make way. Ngin pynta lang ka sngewbha jam. We make room. We make room. Oh, Lord, let your Spirit, oh, have your way. Have your way. In this place. Lord, we have come for you. Lord, we have come. Say, sing it, what? We make way. Make way. Oh, we make room. Lord, let your Spirit move. Lord, let your Spirit move. Have your way. Have your way. In this place. Lord, we have come for you. Lord, we have come for you. Holy Spirit, Holy Spirit, you are welcome. Come and again. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit. Baroh ngin wan. Holy Spirit, Holy Spirit. Wat ngin wan lang sha u bynjam, ngin ong lang, ngi pynkhreh, ngi pynkhreh ka jaka. Trai trei hangne mynta, Trai trei hangne. Oh, oh, long hangne. Trai, ngi wan phai sha me. Ba shisien ngin wan. Oh, ngi pynkhreh ka jaka. Ngi pynkhreh. Oh, ka jaka. Trai trei hangne. Mynta mon jong me, mon jong me. Long hangne. Trai, ngi wan phai sha me. Trai, ngi wan. Ada kawei ka syrti ngin wan. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid. Nga sngewbha wan ban trei hangne mynta. Ngi donkam biang, ngi donkam biang sa shisien jingtrei jong me. Oh, Mynsiem Bakhuid, oh, Mynsiem Bakhuid, oh, Mynsiem Bakhuid, oh, Mynsiem Bakhuid. Shisien ngin wan, Mynsiem Bakhuid, oh, Mynsiem Bakhuid. Oh, oh, Mynsiem Bakhuid. Trai, ngi pdiang sngewbha ïa u Mynsiem jong me. Oh, Holy Spirit. We need you more and more. Trai, ngi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid jong me, Trai. Oh, Holy. Holy Spirit. Trai, ngim donkam ïa kawei pat, Trai Jisu, ha kane ka jaka. Trai, ngi kwah ba ngin ïohsngew tang ïa ka jingdon jong me, Trai. Ngi kwah ba ngin ïohi tang ïa ka burom ka jong me, Trai, kan paw ha kane ka janmiet. Oh, ngi khmih lynti kiei kiei kiba khraw. Te ngin shu ainguh lang ïa u Trai ha kane ka janmiet. Oh, oh. Trai, me don kaei kaei kaba khraw. Me don kaei kaei kaba phylla, Trai, ba men leh. Ngi wan ba ngin shu ainguh lypa, Trai. Oh, Jesus, Lord. Oh, te ngin ai lang ka jingthap kti kaba jam sha u Trai. Te ngin kwah pynthap kham jam ha kane ka por. Ngin leit lang ha kane ka janmiet, ngin leit lang, ngin ïaroh lang ïa ka kyrteng ka jong u Trai. Te ngin leit shisha da ka dohnud, da ka jingkmen, te ngin leit lang, ngin rwai lang ha kane ka jingrwai. Pyrshang lang ban rwai ha kane ka jingrwai. Sing a new song. Te ngin thap jam kti jong ngi. I wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Whole earth sing. Ngin pynsawa lang ïa ka kti ka jong ngi sha u Trai. Oh, oh, oh. There is a place. There is a place we can seek His face, changing His presence, touched by His grace. There is a sound, I hear all around. Worship is rising. Worship is rising. People crying out. I wanna sing, I wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. Oh, the whole earth sing. Never the same. Never the same. Bad ngin wallam. Stake in my chains. There's freedom in Jesus. Power to stay. Oh, there is a name. There is a name. Like no other name. Like no other name. There's freedom in Jesus. Shout out. Shout out his name. I wanna sing a new song. Oh, shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Haduh ba sdang ngin rwai ïa ka jingrwai. There is a name like no other name. There's freedom in Jesus. Shout out his name. I wanna sing a new song. Shout it out. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Ngin wallam. Hallelujah. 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 Sing, sing it out. Hallelujah. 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 I wanna sing, I wanna sing a new song. Oh, shout it out louder than before. Let the whole earth sing. Whole earth sing. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. Oh, the whole earth sing. Mari pyntajam. Hallelujah. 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 Sing, sing it out. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Oh, you're worthy to be praised, Lord. Hallelujah. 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 Oh, ngin pyrta lang ka sur kaba jam. Hallelujah. Oh, nga ngeit phi kmen ïa kane ka janmiet. Amen. Te ngin leit lang ngin rwai lang kane kawei pat ka jingrwai. I wanna scream it out from every mountain top. Your goodness knows no bound. Your goodness never stops. Your mercy follows me. Your kindness fills my life. Your love amazes me. I wanna scream it out. I wanna scream it out from every mountain top. Your goodness knows no bound. Your goodness never stops. Your mercy follows me. Your kindness fills my life. Your love amazes me. Ang kata nang sumbeja, I sing because you are good. And I sing because you are good. And I dance because you are good. And I shout because you are good. You are good. Sing because you are good. And I sing because you are good. And I dance because you are good. And I shout because you are good. You are good. Hong in thap jan kti ki jong ngi. Nothing and no one comes. Nothing and no one comes anywhere close to you. The earth and oceans do only reflect this truth. And in my darkest night, you shine as bright as day. Your love amazes. Ati ngan wala ka jingpha ka jong U Trai. Sing because you are good. And I sing because you are good. And I dance because you are good. And I shout because you are good. You are good. Sing because you are good. And I sing because you are good. And I dance because you are good. And I shout because you are good. You are good. With a cry of praise, oh, with a cry of praise, my heart will proclaim. You are good. Oh, you are good. In the sun or rain, and in the sun or rain, my life celebrate. Oh, you are good. You are good. With a cry of praise. Oh, with a cry of praise, my heart will proclaim. Oh, you are good. Oh, you are good. In the sun or rain, in the sun or rain, my life celebrate. For you are good. Oh, you are good. Sing because, and I sing because you are good. Ba ngin pynsawa ki sur ki jong ngi, te ngin rwai kham jam. You are good, and I shout because you are good. You are good. Sing because you are good. And I sing because you are good. And I dance because you are good. And I shout because you are good. You are good to me. Give you glory, glory. Give you glory, glory. Give you glory, glory. Jesus, ngin ai lut sha U Trai ka burom. Give you glory, give you glory, glory. Oh, give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus, give you glory, give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus, oh, how beautiful are you, Lord. Oh, how beautiful are you, Lord. It's your word. It's your word. It's your love. It's your love. Oh, how glorious. Oh, how glorious are you, Lord. Lord. It's your power. It's your power in the sick world that save me, that save me and rescue me. Just a moment, yeah. Set me free, set me free. One and one, give you glory, give you glory, glory. Give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus, I give you glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus, oh, ba itynnad long U Trai. Oh, ba itynnad long U Trai. Ïa jong me. Dei jingeh. Dei jingeh. O katno burom. O katno burom long U Trai. Bor jong me, bor jong me. Te ngin bynta lang sngewbha ba jam. O dei ka diengphna. La pyneh. La pyneh. Bad la pynlait. Bad la pynlait. Dei shisien nangta. Pynim ïa nga. Pynim ïa nga. Nga ai sha me. Nga ai sha me ka burom. O nga ai sha me ka burom. Nga ai sha me ka burom. Jisu. Nga ai sha me ka burom. Nga ai sha me ka burom. O nga ai sha me ka burom. Nga ai sha me ka burom. Jisu. Ora kwah ngan ïohsngew ïa phi kane ka por, te ngin wai lang. Ai sha me ka burom. Ora ngin wai. Kham jam shuh shuh te ngin wai lang. Oh. Shisien ngin wai. Nga ai sha me. Ai sha me ka. Ai sha me ka burom. Ai sha me ka burom. Shi, ora ngin wai. Ai sha me. Ai sha me ka burom. Oh, ai sha me ka burom. Ai sha me ka burom. Oh, Jisu, I give you glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus. Oh. We give you glory, Lord. We give you praise. We give you honor. Oh, Trai, ngi ai lut sha me ka burom, Trai. Oh. Te ngin don lang ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Trai ha kane ka janmiet. Ngin lah ngin shu ainguh lang ïa U Trai namar ka jingbha ka jong u. Namar ka jingisynei jong u ka ïaineh sha kiba bymjukut. Te ngin leit lang ngin shu ainguh lang ïa U Trai ha kane ka por. Holy Lord, we sing praises to your name. Oh, Trai ngi khlem klet, Trai. Haduh kane ka janmiet ngi khlem klet ïa ka jingbha ka jong me. Oh, da lei lei, Trai, ngin ym klet, Trai Jisu, ïa ka jingisynei jong me, Trai, kaba neh sha kiba bymjukut. Oh, we give you praise, oh Lord. Oh, I sing praises to your name. Oh Lord, oh, praises to your name. Naduh nadien haduh kane ka khmat te ngin leit lang ngin shu ainguh lang ïa U Trai. Ngin shu pynkhraw lang ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ha kane ka janmiet. Is great and greatly to be praised. Oh, I sing praises. Oh, I sing praises to your name. Oh, Blei jong ngi u dei hok shisha ban ïoh lut ïa ka burom. U dei hok shisha tang ma u ba dei ban ïoh lut ïa ka jingïaroh. Oh, your name is great. For your name is great and greatly to be praised. Wat la ngin wai, I sing praises to your name. Oh, I sing praises to your name. Oh, Lord, oh, praises to your name. Oh, Lord, for your name is great. For your name is great and greatly to be praised. Wat la ngin wai. Oh, I sing praises. I sing praises to your name. Oh, Lord. Oh, Lord. Oh, praises to your name. Oh, Lord, for your name is great. For your name is great and greatly to be praised. Ngin ong lang, ngan rwai ïaroh ïa kyrteng. Oh, ngan rwai ïaroh ïa kyrteng. Oh, jong me. Oh, ïaroh ïa kyrteng. Oh, jong me. Ka kyrteng bakhraw. Ka kyrteng bakhraw. Ba dei hok ba ïaroh. Ngin rat na kti ka jong ngi. Shisien ngin wai, ngan rwai ïaroh. Oh, ngan rwai ïaroh ïa kyrteng. Oh, jong me. Ngin ym sangeh noh. Ngin ym thait ban ainguh lang ïa U Trai, ngin pynkhraw lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai shipor na ka janmiet. Oh, ka kyrteng bakhraw ba dei hok ban ïaroh. Ba ngi ai lut sha me ka burom, A Trai. Ngi long ba dei hok shisha, A Trai, ban ïoh ïa ka jingïaroh, A Trai, na ka janmiet. Oh, you deserve praise. Oh, you deserve all the glory. Trai, dei na ka kyrteng ka jong me, Trai, dei ban ïaroh. Oh, ngi wan ban khmih tang sha me, Trai. Ngi wan ban ngin peit tang sha me, Trai. Jesus. Dei ma me u nongpynlong. Dei ma me, Trai Jisu, ba dei. Oh, balei kiei kiei kiba khraw, kiei kiei kiba phylla, Trai. Trai, dei tang ïa me ba ngin mad. Oh, Jesus. Oh. All heavens declare, the glory of the risen Lord. Who can compare? With the beauty of my Lord. Oh, forever you will be, forever you will be. The Lamb upon the throne, the Lamb upon the throne. And I gladly bow my knees, and I gladly bow my knees to worship you alone, to worship you alone. Oh, I will proclaim, and I will proclaim Ngin ong lang, forever you will be. Oh, forever you will be. The Lamb upon the throne. Oh, and I gladly bow my knees. And I gladly bow my knees to worship you alone. To worship you alone. Oh, forever, forever you will be. Oh, the Lamb upon the throne. Oh, and I gladly bow my knees. And I gladly bow my knees to worship you alone. To worship you alone. Bneng ki pynbna. Oh, bneng ki pynbna. Burom U Trai jingitynnad. Burom U Trai jingitynnad. Ngin duwai lang, shabam jukut me la. Oh, shabam jukut me la. Khun Lamra, U Khun Lamra, U Leh. Oh, ngan dep la ki khorsiew, ngan dep la ki khorsiew. Ban ïa ïa me A Blei, ban ïa ïa me A Blei. Oh, forever you will be. Forever you will be. The Lamb upon the throne. And I gladly bow my knees. And I gladly bow my knees. To worship you, Lord. To worship you alone. And I gladly bow my knees. And I gladly bow my knees to worship you alone. Bad ka dohnud kaba pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai, ngin shim bynta lang ïa U Trai ha kane ka por. Bad ka jingdonryngkat jong U Trai, nga ngeit ka don ha kane ka janmiet. Balei ngim burom lang ïa ka jingdonryngkat jong U Trai ha kane ka por, ngin pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai. Jesus, you are holy, Lord. You are holy. You are worthy to be praised. Oh, ngi donkam shisha ïa me, A Trai. Ngi donkam, A Trai Jisu, tang ïa me, A Trai. Oh, man la ka por, man la ka khyllipmat ngi donkam ïa me. Wat ha kane ka janmiet, A Trai, ngi donkam palat ïa me, A Trai. Oh, Jesus. Lord, I come and I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one who guides me. Lord, I come. Lord, I come. I confess. Bowing here, I find Without you, without you, fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My defense, my righteousness, oh God, how I need you. Nga synshar, nga synshar, your grace is more. Your grace is more. Your grace is found is where you are. Oh, and where you are, Lord, I am free. And holiness is Christ in me. Ngin rah lang ki kti jong ngi. Lord, I need you. Oh, Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness, oh God, how I need you. Grace is grace is more. Bad ka jingshemphang ha kane ka por ngin rwai ha kane ka jingma. Ngin rwai da kaba pyrkhat. Lord, where you are, Lord, where you are, Lord, I am free. Oh, holiness is Christ in me. Oh, Lord, I need you. Oh, I need you. Oh, every hour Ngi sngewnguh Trai Jisu ba ngi ïoh ïa kane ka por kaba kordor. Trai ngi ïeng ha khmat jong me Trai Jisu, me i lut ïa ngi Trai. Me tip lut ïa ngi Trai, me i Trai Jisu hangno ngi biang hangno ngi bakla. Me ngi tip Trai Jisu me long U Blei Trai Jisu bym ïaid lait Trai. Bym ju ïehnoh ïa ngi Trai Jisu, ngi donkam ïa me Trai na ka janmiet. Ngi donkam ïa ka jingai ei jong me sa shisien Trai. Ngi donkam ïa sa shisien ïa ka jingisynei jong me Trai. Trai sha me long ka burom Trai Jisu mynta kane ka por. Ïeng Trai na ka janmiet ka dohnud Trai Jisu, ngi dap ka dohnud ka sngewnguh palat ïa me. Namar ka jingisynei jong me Trai, khamtam namar ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Ngi ngeit me pdiang ka jingmane ka jingïaroh jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi. Phi lah ban shong. Ngin lum noh syndon ki jingainguh jong ngi ha kane ka por. Don u nongpynim, u lok ba ïaid jingïeit dohnud jong nga. Wat ha ki jingeh ïa nga ïeit, ïa ngam long marwei. Don u nongpynim. Don u nongpynim, u lok ba ïaid jingïeit dohnud jong nga. Wat ha ki jingeh ïa nga um ïehnoh, ïa ngam long marwei Trai. O baroh ba nga thrang tang Jisu. Jingïaroh baroh tang sha u. Dohnud jong nga long tang sha me. Na jingai ei la pynim me. Don spah pyrthei. Don spah pyrthei ban khring ban ïa nga. Me ban shukor ïa nga. Ïa nga la siewspah. Ïa nga la siewspah shaduh bymjukut, u nongpynim jong nga. Baroh ba nga thrang, o baroh ba nga thrang tang Jisu. O jingïaroh baroh tang sha u. O dohnud jong nga long tang sha me. O da jingai ei la pynim me. All I ever need is Jesus. All I ever need is Jesus. Oh, all I want to sing is His name. Oh, my heart, oh, my heart belongs to Jesus. Oh, by His grace and mercy, I'm saved. All my heart, oh, and all my heart belongs to Jesus. By His grace and mercy, I'm saved. Haleluya. Ïohsngew. Haleluya. Nga sngew ka jingkmen kaba khraw. Mo katba ngi leit ban mane ïa U Trai nga sngew sha ka jingthiang ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kaba da rung sha ka dohnud ka jong ngi kaba khynra lut kiei kiei kiba wit ha ka jingim jong ngi, wanrah ïa ka jingsuk Blei ha ka jingim jong ngi. Nga sngew ba ngam kwah ban kut katba ngi leit ban mane ïa U Blei hynrei nga sngewthuh ngi don, ngi dang sah ha kane ka pyrthei, ngi dang don ïa ka por kaba khim ngi hap ban ïaid katkum ka por hynrei la kwah ban shu continue beit. Ai nguh ïa U Blei namar ka por, khublei shibun ïa kine kiba ïalam ïa ngi sha ka jingmane ka jingïaroh sha ngi sngew ïa ka jingdonkam ka jong U Blei. Te kane ka por pat ngan khot ïa i Bah Jason, ngin duwai namar kane. Jingai hadien kata pat ngan sa khot ïa i Bah Zenith iba long i basan bad i long ruh i secretary i ai khyndiat ka jingpyntip. Shuwa ba ngin ai i pastor man. Bah Jason. Te ngin ïeng lang ïa pynkyntang ïa ka jingai shitkam jong U Trai. Haleluya, Bah ko Pa ngi wan ha khmat jong me ko Trai ha kane ka khyllipmat. Ngi wan da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nazareth. Ngi ainguh ïa me A Blei ba me shah ïa ngi ko Trai na ka janmiet. Me ai ïa ngi na ka por kaba kordor ko Trai ba ngin wan ban ïaseng lang ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Trai me long bakhraw, me long ba dei hok ban ïoh ïa ka burom ko Pa. Trai ngi ainguh ba me don ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet ko Trai. Ngi ainguh ko Pa ïa kaei kaei baroh kaba me leh halor ka jingim ka jong ngi ko Trai. Trai ngi shu wan ban ainguh ban ai ka burom sha me ko Pa. Ngi wanrah ruh Trai na ki jingai ko Pa ïa kiba me la kyrkhu ko Trai na ki kam ki jingtrei ki jong ngi. Ko Pa nga da pynkyntang noh kine ki pisa kine ki jingai baroh ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid, ki long kiba bit ko Trai na bynta ban pyndonkam na bynta ka kyrteng ka jong me A Blei. Me da bless ïa ki briew baroh kiba la noh sha kane ka pla jingainguh, nga kren ïa ka jingkyrkhu halor jong ki ko Pa. Me da sneng u nongbam duh bym bit ban ktah ïa kaei kaba ki la trei. Hynrei ka don ka jingkyrkhu Blei ka jong me ko Trai. Kin da roi ha ki liang baroh, kin da roi ha ka jinglong mynsiem ruh ko Pa. Ba kin nang lah ko Trai ban ïeng ban shakri ïa me ko Pa. Shim ti ruh Trai ka ktien ka jong me ba ngin ïohsngew na ka janmiet. Nga da ngeit ko Trai, men phah ïa u shakri jong me Trai ban kren ka ktien ka jong me ryngkat bad ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Ba ka ktien kaba in mih ko Pa kan long shisha ko Trai ka jingbam kaba tei ki mynsiem ka jong ngi, kaba lah ban ai bor ïa ngi ko Trai ba ngin nang lah ban ïaid ko Pa tad haduh ka jingwan ka jong me ko Trai. Ngin ïaineh skhem ha ka jingngeit ha ka jingshakri ka jong ngi ïa ka kyrteng ka jong me ko Pa. Trai shim ti ma me na ka por baroh, nga ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng jong U Jisu ba na Nazareth ngi duwai. Amen. Blei un kyrkhu phi, phi lah ban shong. Kane ka long ka jingpynbna. Ka jingïaseng ha kane ka jaka ka sdang ha ka por 5 baje man ka sngi Blei ha ka por 5 baje janmiet. Man ka Monday ngi don ïa ki Bible study hangtei hapoh ha Mawprem poh Lumshah ïa ka por 7 baje. Bad hapoh Nongpoh ruh ha ka por 6 baje janmiet. Man ka Tuesday ngi don ïa ka Bible study ha kane ka jaka hangne hapoh center ha ka por 5 shiteng janmiet. Ha kane ka Tuesday, ynda la wai ka Bible study kan don ruh ka jingduwai. Te la kyrpad lang ïa phi baroh khoit kiba lah ban wan, sngewbha ban wan sha ka Bible study bad shong ruh ynda la wai ka Bible study ban ïashim bynta lang ha ka jingduwai ka jingïasaid. Hangta man ka Wednesday ruh ngi don ïa ka Bible study hangtei hapoh Ñiewmer ha ka por 7 baje janmiet. Te tang kine ki jingpynbna, nga aiti biang ha i ba pynïaid ka jingïaseng. Khublei shibun Basan. Te ha kane ka por shuwa ba ngin aiti sha pastor, ngeit baroh ngin leit pynkhreh ki dohnud. Te ka don kawei ka prayer request ka long ba ngin ïa duwai namar iwei i pastor iba don ha ka balang COGC, i kyrteng Pastor Hoping Katrai, i don hapdeng jingshitom kaba jur. Bad nga ïoh ïa ka phone call mynne na i lok jong i bad request ki jingduwai. Te kum ki briew jong U Blei to ngin ïa kyrshan lang ïa i ba i lah ïa ka ban ïoh bad ïa ka jingkhiah U Blei un ïoh pyndonkam pat ïa i ha ka jingshakri ka jong i. To ngin leit ban duwai, i kyrteng i Pastor Hoping Katrai. To ngin leit ban ïa duwai lang. A Trai U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng ko Trai, ngi wan pat ha ka khet ka jingisynei ka jong me ko Trai Jisu ba kordor. Ngi wan ko Trai ïa ka ban kam kynti ko Trai ka authority kaba me la ai ko Trai Jisu ba kordor Trai. Ngi wan ban dmok pyrshah ïa kine ki virus baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth. Ki hap ïa ka ban rngat, Ki hap ïa ka ban duh, ki hap ïa ka ban dam, ki hap ïa ka ban wai. Kim don hok ban shong ha kane ka met ka long ka temple ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Nga da hukum ïa kine ki jingpang baroh, ïa kine ki virus baroh kin kynriah na kane ka met ko Trai jong u shakri jong me ko Trai. Bad nga da kam kynti ko Trai ïa kata baroh ka jingkhiah Blei kaba janai ka jong me kan tuid ko Trai sha ki lungs, kan tuid ko Trai sha ki dkhot met baroh ko Trai. O kin da khuid noh ha ka kyrteng jong u Jisu man Nasareth Trai. Nga kam kynti ko Trai mo da ka jingjngem snam jong me la pynkhiah ko Trai, ba ka jingkhiah kaba janai ka jong me kan long kaba tuid ko Trai sha ka met ka jong u shakri jong me ko Trai. Don ryngkat bad kane ka ïing ko Trai Jisu ba kordor, ba ki ruh kin ïoh ïa ka jingkhiah ko Trai kaba pura ko Trai Jisu ba kordor. Ka jingdon ryngkat jong me kan long bad ki ko Trai, ngi ïa kyrshan lang ïa ki ko Trai. Ba Trai me nang ïoh ban pyndonkam pat ïa kane ka longïing ko Trai, ïa ka ban shakri ïa me ko Trai, ïa ka ban pyndep ïa kaei kaba me thmu na kane ka jingim jong ki ko Trai. Ngi ai ka burom sha me ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi kam kynti ka jingkhiah kaba janai ka jong me ko Trai. Amen. Kane ka por pdeng ngan aiti Pastor P.R. Lyngdoh in ai ngi ka ktien. To nga kyrpad ïa phi baroh khoit ngin ïa pynkhreh ïa ka dohnud ka jong ngi. To ngi ainguh ïa U Blei. Katne ngut phi poi ha kane ka jaka, ka dei kaba kmen ïa ngi. Ngi sngew kumno ong, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien. Bad ïoh shu don mano mano, ngam ong ïoh don, nga ngeit bun hi. Lada ka dang dei ka sien kaba nyngkong tam phi wan ha kane ka hall mynta ka sngi. Lada ka dang dei ka sien kaba nyngkong, shu pynpaw khyndiat da kaba rakti sa pynhiar noh. O, don shibun bah. To pynhiar noh, khublei shibun, to ngin ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta jong ki. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngi pdiang sngewbha ïa phi, ngi kmen kane ka jingïaseng ka dei ïa baroh. Haleluya. Haleluya. Kane ka jingïaseng kam dei tang ka jong ngi, kam dei ruh ka jong phi, ka dei ka jong U Trai. Haleluya. Namar ba ka dei ka jong U Trai, nga kwah ba phin sngew Trai. Amen. To ngin ïa ong jam amen. Katno ngut phi kmen ba ngin lah ban pynpra ïa ka kamra nangtei? Amen. Hynrei bun na pdeng jong phi ynda wan jingïaseng ne phi rung sha kamra thiah. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba ngin lah ban pynpra, bad mynta phi la ïoh ban shong, bad ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta jong kito kiba long la kloi ïa ka ban sponsored na ka bynta ki jinglut kiba bun. Khublei shibun. Ngan ym ong kyrteng, hynrei phi ïohi ngi don shibun bah ki jinglut. Lehse tang mynta ka taïew, lada nga shu kheiñ kyllum ma nga, ka lut kumba hapoh 3 lak ei ei. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba ngin lah ban pynbiang lut. Haleluya. Nga ai khublei na ka bynta kito kiba don hapoh ka ïing ka sem, na ka bynta jong phi kiba don hapoh ka, lehse phi peit lyngba kane ka live TV ha kane ka por. Ngi duwai na kane ka jaka ba U Blei un bless ïa phi. Ha kato ka jaka kaba phi shong, sngap, pynleit jingmut, wat khih shane shatai, ai ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban kren nangne. Ka la long ka jingkyrkhu ïa phi la katta sngi. Kan long jingkyrkhu biang mynta ka janmiet, namar kane kaba ngan kren ka dei kaba nga ngeit kan long ka jingmyntoi. Ngan kren ïa ki jingkren kiba suk, kiba phi lah ban sngewthuh. Haleluya. Nga kwah ngan kren ïa ki jingkren kiba ngin ïakynduh man la ka por bad kiba ngin ïashem ha ka jingim. Haleluya. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba nga ïohi ba U Blei u pynlong kumne kane ka jingshakri, bad nga ngeit dei U Trai uban ïoh burom, dei U Blei uban ïoh lut ka jingïaroh. Amen. Nga kwah phin ong laitluid, wat tieng ban shad, kan ym twa kane ka ïing. Ong jam amen. Ong shisien amen. Nga kwah shad ba mynta, namar nga pyrkhat lada ïa shad katne ngut, don ba tieng ruh ba ïoh ka kyllem kane ka ïing, hynrei ngam ngeit U Trai un bat ïa kane ka ïing. Amen. Te ha kane ka por nga kwah ngan leit noh sha ka ktien ka jong U Blei. Bad nga da ngeit skhem ba kane ka ktien ka jong U Trai kaba ngan ai sha phi mynta ka janmiet kan long ka jingmyntoi kaba khraw. Namar haba nga pule ka Baibl ha kine ki sngi, nga poi ha kawei ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei kaba jan baroh hangne. Lada phi dei kiba la pule Baibl kham bun snem, lehse ka la long kaba suk palat ïa phi ba phin sngewthuh. Hynrei haba nga pule biang ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga shem ba kane ka ktien ka jong U Blei ka don khubor man la ka por. Haleluya. Haleluya. Nga ngeit ha kane ka janmiet ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga kaba nga la pynkhreh, lehse kan long kaba kham phylla ïa phi. Namar nga pule ïa ka Baibl nga shem kumta, nga shem ïa la ka jong ka jingim ruh, phi ruh phin shem ïa kane kaba ngan ai kyrteng mynta ka janmiet. Kata ka dei, ngan ong kumne, ka jingleh kaba dei hynrei poi sha bym dei. Sngap bha, ngan repeat biang. Ka jingleh kaba dei, Tang ba poi pat sha bym dei. Kata ka dei ka jingkren kaba nga kwah ngan kren ha kane ka jingïaseng mynta ka janmiet. Nga lah ngan ong kumne shuwa ïa kaba ngin ïaid shakhmat. Kham bun hi ynda ngi la aiti sha U Trai, ynda ngi la kylla kaba mut, ynda haba ngi la shem shisha ïa ka jingpynim, ngi kwah beit ban leh kaba dei. Ngam da ïohsngew phin ong amen. Ngim kwah ban leh ïa ka bym dei. Ngi kwah beit ban pyrkhat ïa kaba dei. Ngi kwah ban kren kaba dei. Ngi kwah ban ïaid ka jingim kaba dei. Hynrei ynda haba ngi pyrshang katno katno ban leh ïa kaba dei, teng teng don ka por ngi poi pynban sha ka jaka ka bym dei. Phin ym pat ïoh lut ïa kane ka khubor. Hynrei ngan pyni phi na ka Baibl bad kan ïalam ïa phi bad kan ai mynsiem mynta ka janmiet ba haba phi pyrshang ban leh ïa kaba dei ïa ka jingim, nga kwah phin ym kynriah nangta. Haleluia. Haleluia. Wat ju kynriah, wat la na ka pyrthei ka ong kumno kumno ruh, phin nai kynriah na kaba leh ïa kaba dei. Amen. Leh beit ïa kaba dei, kren beit ïa kaba dei, la phi tip ba ka dei ka nongrim kaba dei lei lei na ka ktien ka jong U Blei, leh beit ïa kata. Haleluia. Ong shisien amen. Kane ka pyrthei ka dei kaba compromise. Teng teng ngi leh ïa kiei kiei kiba ngi shu ïa pynbiang bad ki briew. Teng teng wat ïa ka bym dei ruh ngi ïa mynjur. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi mut ban shakri U Blei, leh beit ïa kaba dei. Haleluia. Haleluia. Wat ynda phi leh ïa kaba dei, ngan ong kumne ïa phi ha kane ka por, phin poi sha ka jaka ka bym dei ruh, tang ba wat leit khie jingmut. Ong amen. Kane wan pyrshang jong phi, phi ong, oh, nga leh, nga la mut beit te, tang ba balei te leit long kumto. Dei ne ym dei ne kata? Ha jingshisha nga da thmu beit te, da lei lei ba kham sah ïa hok ong, U Blei ruh ïohi te. Amen. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda haba phi mut ban leh ïa kaba dei, poi sha bym dei, ka wan ka jingeh. Phi shakri U Blei, poi pynban kaei kaei ka bym sngewtynnat. Phi poi ka jaka kaba eh, bad teng teng don pyrshang jong phi kiba ong, kham long phi mat kane ka lynti. Na kata ka daw ngan leh noh kumto, me ju leh mynshuwa namar ynda leh kumto ka i dei. Wat shu i dei haba phi shakri ïa U Blei. Haleluia. Haleluia. To ngan shu pyni ïa phi tang kum ka nuksa lei, phin sngewthuh. U Joseph, naduh ba u dap 17 snem ka rta, u leh ïa kaba dei. Dei ne ym dei? Phim lap briew kat u Joseph. U ïoh ïa katu ka vision na U Blei, u ïoh ïa katu ki song kba ba ki ïeng lut baroh sawdong ïa ki song kba, u ïohi u bnai, ki khlur, ki sngi ba ki ïadem ha khmat jong u. Une u briew u ïoh ïa kane ka vision, bad une u briew u im ka jingim kaba dei. U la ïathuh shano? Khlem leit kop shabar, u ïathuh ha ki hynmen la jong, u ïathuh ha u kpa la jong. Hynrei ynda haba u mut kaba dei, u leh kaba dei, u poi pynban sha ka jingshah dih mraw. Nga ngeit phi ïoh kat sha kaei kaba nga mut ban hikai. Amen. Wat leit tieng ban leh ïa kaba dei. Wat lada i kumba phi poi sha ka jaka ka bym dei. U Joseph u leh beit ïa kaba dei. U ïeit ïa katu ka ïing ka jong ka tnga jong u Potiphar. U leh bha hangto, U Blei u don ryngkat bad u. Hynrei u shah kynnoh ka bym dei. U poi sha ka jaka kaba nang kham hiar kham hiar, poi sha jail. Hynrei u Joseph ynda poi ha jail ruh, u leh beit ïa kaba dei. To ngin ong jam amen. Ong shisien amen ïa kata ka ktien. To ngan shu ong ïa phi kawei ka nuksa lehse, shuwa ïa kaba ngin ïaleit sha kawei ka lynnong kaba nga mut ban kren mynta ka janmiet. Lada phi peit ïa ka nuksa na u Jisu, u wan sha kane ka pyrthei u leh aïu? U shu kha ha shingoid, hynrei kulmar u Herod. U leh aïu u Jisu ba u kha ha shingoid? Khlem lait kren ong ngan pynïap u Herod ne ngan leh kumno ne ngan leh kumno. Khlem ong kumta, u shu kha. Hynrei kulmar ka pyrthei. Ynda u la heh 30 snem, u mih sha ka ministry, Blei u pynshlei ïa u, ynda u ïalap u leh aïu? U pynkhiah ïa kiba pang, u pynpeit ïa kiba matlah, u pynsngew ïa kiba kyllut, u pynkren ïa ki bym lah kren, u pynïaid ïa u bapang ïap shiliang, u leh kumno? U mihpat ïa kiba ïap, u leh kumno, u bsa ïa ki 5000, u leh sa kumno, u ai biang ïa kiba ïap ha kito ki riewkynthei kiba la duh noh ïa ki khun ki kti, u leh aïu, u leh tang kaba bha, u kren tang kaba bha, hynrei ngan ïathuh ïa phi, i kumba u poi pynban sha ka jaka kaba ym dei. Nga ngeit phi kham bun phi shong ne mynta ka sngi, phi shakri U Blei, ka don ka por kaba phi pyrshang ban leh beit ïa kaba dei, hynrei ha ïing jong phi, phi poi pynban sha ka jaka kaba ym dei. Amen. Ynda phi shakri U Blei phi poi pynban sha ka jaka kaba bakla. Bad teng teng da long kumta mih khlur. Bad phi pyrkhat beit ni balei kumne. Don ne lei ba phone sha nga ba ong, don iwei kong, tip phi don hangne ne ngam tip, ïoh phi don. Namar nga bun ba phone sha nga kiba phah message. Don iwei kong ba phah message sha nga, i ong kumne, i ong, i kumba im nud kynroi ïa U Blei, kynroi ïa nga. Amen. I ong ïa nga kumne, i ong, balei pastor, naduh ba nga aiti sha U Trai nga mih jingeh. Nga ruh nga sngap. I phah biang sa kawei ka message. Bad kata ka message ka dei, i ong, ka la, katba nang duwai, kata nang i kumba nang jynjar. Nga sngap biang, i phah sa kawei ka message, i ong, katba nang leit jingïaseng, kata nang mih ka problem. Nga khlem jubab. Ong jam amen. Balei ngam jubab, namar ym lah jubab ïa kata ka jingjubab. Ngam lah ma nga ban ong ba phi la shakri ïa U Blei, ba phin shu ïaid na ba suk, ba phin shu kmen, ba phin shu suk beit. Nga kwah mynta ka janmiet ngan ong ïa kane ka khubor, phi leh ïa kaba dei, phi poi pynban sha ka jaka kaba ym dei. Ngan ai ïa kane ka jingkren khnang ba mynta ka janmiet, lada phi poi sha ka jaka kaba ym dei, haba phi leh ïa kaba dei, ba phin ïeng skhem, phin ïohi kumno U Blei u leh ha kaba kut. Haleluya. To ngin ïa ong jam amen. Ong shisien amen. Ngan pule ïa phi na ka Baibl, kata ka dei na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 16, mar shu ong kumta, jan baroh phi kiba pule Baibl phi la tip ïa kane, hynrei ngin ïa peit biang ïa kane ka khubor. Dei ha ka por ba nga meditate biang ïa kane, ynda nga pule ïa kane ka lynnong, nga lap ba kane ka lynnong pleng ka dei kaba jia thik kumne kaba nga kren. Amen. Kata ka dei ha Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 16, ngan pule na ka dkhot kaba 16, sngap ngan pule. Ka la jia ruh haba ngi dang ïaleit sha ka jaka duwai, ba kawei ka shakri kaba shong ksuid, kaba kren Blei, ka la ïakynduh bad ngi, kaba ju pynïoh shibun ki jingmyntoi ïa ki kynrad jong ka da kaba kren byrtong. Kane haba ka la bud jan ïa u Paul bad ïa ngi, ka la pyrta ka da ong, kine ki briew ki long ki shakri jong U Blei uba ha khlieh tam eh, kiba pynbna ha phi ka lynti ka jingpynim. Ïa kane te ka la leh bun sngi, hynrei u Paul haba u la sngew satia eh, u la phai dien bad u la ong ha uta u ksuid, nga hukum ïa me ha ka kyrteng U Jisu Khrist ban mih noh na ka, bad ha kata kajuh ka por u la mih noh. Nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka jingshakri. Haleluya. Amen. U Paul bad u Silas ki don ha ka lynti kaba dei. Amen. Ki khlem ïaid ne ban leit peit kai hangne ha Philippi. Ki don ha ka mission. Amen. Lehse ngan ïathuh ïa phi, u Paul bad u Silas hangne, man la ki sngi ki jop mynsiem. Amen. Ki khlem pynlehnoh ei kai ïa ka por. Ki khlem ïaid shane shatai ban ïaid shang pyrthei, hynrei ki don ha ka mission ka jong U Blei. Oh, nga sngewtynnat ïa kane, nga kwah ha kane ka janmiet ba phin ïoh ïa kane ka ktien. Ynda u leit, Baibl ka ong, lehse ngan ai kane ka point ïa phi. Ba ka jingleh ka dei kaba dei, sngap ha, ka jingleh ka dei kaba dei. Ka dkhot kaba 16, to ngin ïa ong lang baroh, phi ïa don hangne. Ong lang, ong lang, ka la jia haba ngi dang ïaleit duwai. Amen. Balei phim pyrta jam shisien, ong lang. Ka jia ha ka por ba nga dang leit duwai. Ym dei ba nga leit ïew. Ong amen. Ka jia ha ka por ba nga leit duwai. Nga da mak bha ïa i ktien ba ong ka jia ha ka por ba ngi dang leit sha ka jaka duwai. Ha ka jingshisha, haba leit sha ka jaka duwai, dei ban jia kiei kiei kiba khraw. Ïakynduh pynban ïa kaba shongsoi. Kane ka ong praise the Lord, ïaroh ïa U Trai. Balei phim ong amen? Da peit bha ïa ki briew ba ong ïaroh ïa U Trai. Ong kham jam amen. Phi da poi hangne, kane ka briew ka leh kumno, ka wan hajan jong u Paul. Nga da lah lyndet ruh ïa ka khubor jong kane ka briew namar nga da sngewtynnat ruh. Ban dei ngi ka khmut ka la hiang. Ka wan hajan jong u Paul bad u Silas ka ong kumne, kine ki long ki shakri jong u Bahakhlieh tam eh, kiba pynbna ha phi ïa ka lynti ka jong U Blei, ïa ka lynti jong ka jingpynim. Ngan repeat sa shisien ka ong, kine ki long ki shakri jong U Blei, kiba pynbna ha phi ïa ka lynti jong ka jingpynim. Ong kane ka briew kaba shong ksuid. Ban dei ma nga ba ïa ïaid hangne ha Mawlai, don ba pyrta sdang ong, une u dei u pastor uba pynbna phi ïa ka lynti jong ka jingpynim. Ngan leit ngan ong artat khublei shibun. Dei ne ym dei ne kata? Ong jam amen. Kam dei ne kaba bakla ban ong ïa kata ka ktien. Hynrei u Paul u don ïa ka jingai na U Blei, kaba nga lah ngan shu ong ïa phi khyndiat ha kane ka por, u don ka discerning of spirit. Hallelujah. U don ka jingai ba u lah ban pynïapher ïa ki mynsiem. Ynda ka wan man la ka sngi, ynda u hap ïaid na kajuh ka jaka, ka ong shi ong, kine ki long ki shakri ki jong U Blei, kiba u Bahakhlieh tam eh, kiba pynbna phi ïa ka lynti jong ka jingpynim. Bad ngan ïathuh ïa phi, u Apostol Paul u phai dien u ong, mih noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu, bad mar kumta uto u ksuid uba don hapoh jong ka u mih noh. Ban dei ngi ngi lah pynrung balang ïa kine ki briew. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? Ha surok te ka nud ban pynbna ïa kane ka ktien. Bad nga ainguh ïa U Blei na ka bynta u Apostol Paul ba u don ïa u Mynsiem Bakhuid, u lah ban ithuh ba kane ka jingkren jong ka ka wan na ka mynsiem ksuid namar ba ka tieng. Amen. Bad u Apostol Paul u peit ïa kane ka briew, beh ki ksuid na kane ka briew, kane ka briew ka lait na kaba shong ksuid. Ka jingleh kam dei kaba bakla ban pyllait ïa ki briew na ka jingshong ksuid, ka dei ka jingleh kaba dei. Hallelujah. Ban leit jingïaseng ka dei kaba dei. Ban leit sha ki fasting program ka dei kaba dei. Ban leit sha ka jingïaseng kaba ki briew ki ai ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba dei. Ban shakri ïa U Blei ka dei kaba dei. Ban pyllait ïa ki briew na ka pang, na ka khrew, na ka jingshitom, na ki bor ksuid ka dei kaba dei. Tang ba nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi leh ïa kaba dei, khmih lynti lypa ba phin poi ha ka jaka kaba phin sngew kumba ka jingleh jong phi ka dei kaba ym dei. Ong kham jam amen. Sa shisien ong kham jam amen. Nga kwah kane ka por ngan pyni ïa phi, ynda haba u Apostol Paul u leit sha ka jaka duwai, u leit ka jaka kaba dei. U beh ksuid kam dei kaba bakla, u leh kaba dei. Hynrei ynda u leh kaba dei, nga kwah ngan ong ïa phi, kaei kaba jia ha ka jingim ka jong u. Phi pule na ka lynnong kaba 16, sngap ngan pule na ka dkhot kaba 19. Hynrei haba ki kynrad jong ka ki la ïohi ka jingkyrmen, kata ka nong jong ki ka la duh noh, ki la kem ïa u Paul bad u Silas, ki la ring noh ïa ki sha ka jaka ïew ha khmat ki nongsynshar. Ynda ki la ïalam ïa ki hajan ki magistrate, ki la ong kine ki briew ki long ki Jiw, ki ïa pynkhynwin jlang ïa ka shnong jong ngi, ki ïa lap ïa ki niam ki rukom ki bym dei ïa ngi kiba long ki nong Rom, ban pdiang kumne ban leh. Uta u paidbah te u la ïeng lang ban ïaleh ïa ki, bad kita ki magistrate baroh ki la ïa patar ïa ki jaiñ jong ki, ki la hukum ban shoh ïa ki da ki thri. Ynda ki la sympat ïa ki bun thri, ki la set ïa ki ha ka ïing byndi, ki da hukum skhem ïa u nongap byndi ban ap phira bha ïa ki. Uba haba u la ïoh ïa ka hukum kata, u la set ïa ki ha ka ïing byndi kaba kham shapoh bad la pynskhem ïa ki kjat jong ki ha ki dieng sang. U leh ïa kaba dei. Da bat bha ïa kata ka ktien, nga ngeit kane kan bless ïa phi. Hallelujah. Lada phi poi ha ïing ba baroh ka long opposite ïa kaei kaba phi leh, nga kwah phin ïoh mynsiem na kane ka khubor. Ong sa shisien amen. Ngam kwah phin ïaleh pyrshah ïa ka ïing ka sem, ïa ka authority. Haleluya. Hynrei hapoh ka dohnud jong phi, nga kwah lada phi tip ba phi leh ïa kaba dei, ïai duwai ïa kata. Haleluya. Ong kham jam amen. Sngap, ngan pyni ïa phi nangne. Ynda haba u Paul u leit sha ka jaka duwai, ka jaka kaba dei, u leh kumno? U beh ksuid, ka dei kaba dei. Hynrei u poi pynban sha ka jaka kaba nyngkong, nga thoh hangne, u shah pynlehraiñ. Katno ngut na pdeng jong phi phi shakri ïa U Blei ba phi poi ha ka jaka kaba phi shah pynlehraiñ pynban? Amen. Phi poi ha ka jaka kaba ki briew ki pynbud nam pynban ïa phi. Nga lei nga shait sngewbang mynta, ynda la shakri kham slem ïa U Blei, ynda don ki briew kiba kren pynbud nam, ka la kham sngewtynnat. Namar ka check ïa ka malade ka jong ngi. Ong shisien amen. Kaba ma ka dei ba ïoh don ba ïaroh kumto mynne kan. Kine ki dei ki shakri jong U Blei. Shu ïoh doh syiar beit man la ka sngi. Ta ka dei kaba ma. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Phi tip ne em, u Apostol Paul, na ka jingshakri Blei, ka jingleit duwai, u don ha ka mission. U ïaid ka lynti kaba dei, u duwai ïa ki briew, ki ïoh khiah, ki lait na ka pang ksuid. Hynrei u poi ha ka jaka kaba bakla. Amen. Ong jam amen. U poi hangno, u shah pynbud nam, u shah pynlehraiñ, u shah pynshitom, shah sympat. Hangno, ha jaka ïew, patar lut ïa ki jaiñ baroh. Wat wan shu sngap ïa kane ka khubor kumba phi la ju ïohsngew, nga kwah ngan da pyni ïa phi kaba long practical. Jia aiu lada ngi shakri ïa U Blei, ngi shah pynlehraiñ ha ïewduh? Kiba bun wat kiba ngeit ruh kin ong, dei hi uto u leh shongshit. Ngi kwah beit ba kaei kaba ngi leh ma ngi, ki briew kin ym ïoh, ym don jingwit nangno nangno ruh. Dei ban best beit kaba leh ma ngi. Nga number one ba long kumta. Ong amen. Wan jingïaseng ne nga pyrkhat mynnin nga dang kren kai ne ki paralok, nga ong ïa kito ki briew ba wan jingïaseng lashai ngi dei ban da ïamai. Ki ong balei? Nga ong ngi la pynbiang lut baroh khoit te ne ba kin ïashong, ba kin ïawan, ba kin sngap jingïaseng. Lada ki dang pep nalor ba la pynbiang ne dei ban leit mai de ha ïing ruh. Nga dei briew ba sngewtynnat ban pynlong ïa kiei kiei ba kin da long bniah bha, ban da pynjanai, ba phin da shong, ba phin da long aram, ba phin da ïoh ïa kiei kiei, phin da biang. Nga shong ne miet haduh 11 shiteng, 12 duna kane ka jaka. Nga wan na Jowai, nga wan direct shane, nga wan peit hangno ki ïawah, hangno ki buh, hangno, namar ka dohnud jong nga kam suk. Nga kwah ba ngin pynsuk ïa phi, nga kwah ba phin ong best. Ba phin da wan jingïaseng kat kiba wan kine ki paralok, nga leh beit kumne, peit katei la wah, peit kato la wah. Lehse phi ïohi nga peit kato ruh la buh, peit kato ruh la buh. Ngi sngewtynnat ïa kata. Amen. Hynrei kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, mutdur ïa u Paul bad u Silas, beh ksuid, u ong beit ha ka kyrteng ka jong u Jisu, mih noh. Bad ynda haba ka phet kato ka ksuid, shah kem sha ïew. U Silas u la dei ban ong ïa u Paul, tip ki ïa ong ne kim ïa ong. Lehse u Silas u ong ïa u Paul, me leh stad, me leh, me beh, me beh kato ka ksuid. Nga kwah phin da long practical ïa kata. Da phi leit jingïaseng. Shu lap ki briew ong, nai, nai, pat kren phi, tu dem pat long phi, tu ba pyrshah bha tu. Wat kren phi. Lehse u Silas u ong, dei ba ma, me leit beh lei ïa u, kato ka ïaroh te me ngi. Balei me leit beh, me leit beh kumto, kato, me mynta ngi poi hangne, shah sympat lang ma nga ruh. Na ka daw jong me. Ong jam amen. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit mut Paul Silas ki dei ki briew shu ïai beit, haleluya, beit briew sngi. Em, nga kwah ngan ong ïa phi ki long kum ma ngi. Ki ïakynduh ki long kum ma ngi. Ngi katno ne kynduh jingeh ba ngi kdew kti, wei wei. Dei na ka daw jong phi, dei em, dei na phi. Bad ngi shakri U Blei, ngi poi jingeh, ngi poi hangta. Nga nud ban ong u Paul bad u Silas ki poi ka jaka kaba baroh ngut, nga, lada phin pule lei lei kham shakhmat jong kane ka jingjia, ki dang ïakhlad lok bad u Barnabas. Lehse u Silas un kynnoh ïa u Paul, ong kane ka dei ka jingbishar, ka dei ka judgment na U Blei namar me leit ïadom bad Barnabas kumto. Me dang ïa pait balang. Balei phim ong amen? Ong kham jam amen. Na kata ka daw mynta poi ha jail. Hangne te me la kut te me kato ka jingïalap jong ki, u Barnabas bad u Markos, kata ki shong liang. Balei phim ong amen? Namar u Barnabas bad u Markos ki leit noh shawei. U Paul bad u Silas ki leit da ka jingai ei ka jong U Blei. La phah noh ïa ki. Bad haba ki leit hangne ki ïa bek suit poi sha jail. Nga nud ban ong kim ïa lait kren para ma ki. Ong amen. Nga ngeit phi ruh phi shong ne, ynda phi poi ïa ka jingeh, ynda phi shakri U Blei, ynda phi sah marwei. Oh, kata te ka dei kaba eh tam ïa u briew. Ynda haba baroh kim sngewthuh bad phi sah marwei, phin leh kumno? Leh ïa kaba dei, poi sha bym dei. Kata ka dei ka message mynta ka janmiet. Hau rah kti ïa don mynta pdeng jong phi ba jia kumta. Mano mano rah kti. Poi beit sha ba dei ma baroh. Amen. Ong kham jam amen. Nga la jia kine ngan ym ïathuh ïa phi hangne. Ki bun bah kum kita ha ka jingshakri Blei. 32 snem mynta nga la ïaid ha ka jingshakri Blei. Nga ïohi, nga thmu kaba dei, nga pyrkhat kaba dei, nga peit, nga kren kaba dei. Da ka dohnud baroh nga kwah ban leh kaba dei. Hynrei poi pynban sha bym dei. Ynda poi sha bym dei mih sa ka jingartatien. Haba kylla ne tip ka jingkhot jong U Blei. Paul bad u Silas hangne ym don pleader ban ïasaid ïa ki. Ym don bahaïing, nga tharai ym pat don phone, ngam ong tharai, ym pat don hi ruh. Amen. Ym lah hi ruh ban ïathuh ïano ïano ruh. La kut ha jail, rynjang ka sopti. Nalor nangta ruh ym dei tang ba shah shong jail. Ba shu shong, ba shong aram, ba ai ba ka Shillong Times. Balei phim ong amen? Shong jail kine teh da ki kynjri bad kti bad kjat da ki dieng song. Shu shong kumto nga tharai u Paul bad u Silas. Kum, nga tharai u Silas un ong u Paul ym nud namar dei mo uba bek suit. Ong jam amen. Nga tharai u Silas un ong beit tang kawei. Paul ngi leh kumno, dei ma me, ka daw jong me. Nga ruh hangne dieng song me ruh, ntu ki kjat. Te ngi leh kumno? Phin leh kumno ynda phi shakri Blei ba phi poi sha bym dei? Phin leh kumno? Ngan ym kyrkieh ïa kane kaba nga kren. Sha ngan ong ïa phi, haba phi shakri U Blei, kawei kaba nga shait ong, wat ïa kine ki paralok la jong nga shait ong, ïa baroh kaba nga ïakynduh, nga ong lada phi kwah ban ïaid bad U Blei, ai ka jingmut jong phi kan dei kaba beit bad U Blei. Ong shisien amen. Wat ju thmu kaba kynriang haba phi shakri U Blei. Wat leit shakri U Blei. Wat leit, phin da mih na ïing, lada phi dang tai phongsut kumne, ma dang ma ngan, lada ka jingthmu jong phi ka kynriang, U Blei u la leh lypa, i la mih, i la mih tai na ïing, to i la mih. U la kiar lypa. Phi lah phin bakla ka jingim, phi lah phin ym biang kum u briew, hynrei tang ba ka mindset jong phi, ka motive jong phi, ai kan dei kaba long clear bad U Blei. Ong jam amen. Ha kiwei ki kyntien, ngin ym don jingarsap. Nga kren beit nangne, to ngin ong lang amen. Ong kham jam amen. Shi samla phi shait ong kumta. Bakla ïa kren kumno ruh kumno phi ïa dom. Ym ïa text shuh. Ka la block ïa ka phone ruh. Ynda phi ïakynduh phi ong, nga khlem mut te kumto, nga ïeit shisha te phi, nga da mut. Don kawei ka jingrwai Khasi kaba nga shait kynmaw dang khynnah rit ma nga shait ïohsngew. Nga nang ruh ine ka jingrwai ba ong, ai ngan long kum u kwai uba lah ban phiah arliang. Ban lah ban ïohi i dohnud jong phi. Haduh kata u phla sha ka briew namar balei? U pyrkhat beit kaba dei, u ïeit shisha naduh ka dohnud, u da kwah palat ban pyni, hynrei ym lah pyni. Kaba dei te nga kwah, nga khlem mut te kumto, nga khlem mut te. Hynrei ka pynat hi. Balei phim leh kumta bad U Blei? Balei phim ong, Trai, nga poi ïa ka jingeh, Trai, me ïohi ïa ka jingthmu jong nga, nga khlem leh bakla, nga kwah, Trai, ngan leh kaba dei. U Blei na bneng un sngap beit, un ym ong ïa, un ym khroh ruh ïa phi. Un ym ong ïa u Paul bad u Silas, Paul, Silas, me shong tu ïing byndi, dei ma nga pynkhreh tu ka ïing byndi. Ym ta ruh ym lah sngewthuh. Mano ba treh ban shakri Blei, ba U Blei u ong hangne, u ong, ha khmih, nga kwah ngan buh ïa phi ha jail road, hangta ïa jail heh. Nga tharai bun hangne phi ong, ale pastor, dumak kane ka dei ka sur mynsiem bymman. U Blei un ym lah ban batai lut ïa kiei kiei namar ynda haba phi poi ha ka jaka ka bym dei. Haleluya. Ba phi thmu ïa kaba dei. Hynrei phi poi ha ka jaka ka bym dei. Kaba ngan shu ai jingmut ïa phi hangne ka dei, shu pynbeit ïa ka jingthmu jong phi. Kata ngan repeat bun sien. Ong kham jam amen. Kan long kumno kumno ruh, ka jingthmu jong phi, ai kan long beit kaba beit ha khmat jong U Blei. Wat leit leh kumba leh ïa ka samla, to phi ong, nga khlem mut te kumto, nga khlem mut kumto. Wat leit leh kumta, nga kwah ba phin ong beit ïa U Blei Trai. Nga tip beit, kane kaba nga leh, nga leh kaba dei. Nga tip ka dei na ka ktien ka jong me. Haleluya. Shisien me pynkhih ïa nga Trai. Haleluya. To ngin ïa ong lang amen. Bad ïa kata nga leh Trai. Hynrei mynta nga poi ha ka jaka kaba nga shong kum ha jail. Nga ïohi ki briew kiba leh ïa kaba dei ki poi jail beit. Joseph ruh poi jail. Shisien nga la kren ïa ka byndi hangne. Ym dei hangne, sha kiwei pat ki jingïaseng kiba ngi ïa long mynshuwa. Petros u poi jail. Ai nguh ïa U Blei ngi mynta na shakri bha ïa U Blei ïoh deng tai. Ym poi jail. Amen. Phim sngewnguh ïa U Blei. Lehse kan sa poi ka por. Na kata ka daw nga kwah ngan kren ïa kane lypa mynta ka janmiet. Ba naba ngi shakri ïa U Blei, ngi rwai, ngi worship, ngi mane da ka dohnud baroh. Hynrei ngi poi ha ka jaka ka bym dei. To ngan ong kawei ka ktien. Kawei ka jingpang kaba phim poi pyrkhat. Trai, katne nga duwai ki briew, katne nga shakri ïa me. Balei Trai nga ïakynduh pynban ïa kaba kum kane ka jingpang? Kata ka dei kaba long practical. Ngam kren shongshit. Ong jam amen. Don phi duh noh, wat ïa kiba ïeit ba thoit. Amen. Ka jingkwah jong ngi ka dei ba ngin ym duh, ba ngin da shakri U Blei, U Blei un ai lut. Ban ngi shim khyndiat khyndiat ki dkhot na ka Baibl, ban ngi duwai ïa kata. Ïa kito kiba ong ngan shim noh ngim treh. Balei phim ong amen? Ngi shu pule khyndiat khyndiat ki dkhot Baibl kiba ïadei bad ngi. Ban ngi sa lum lut ïa ki baroh kiba pynsngewbang ïa ngi. Bad na jia pat ngi poi ha ka lyngngoh. 29:11, ki jingthmu jong nga, ong U Blei, ki dei kiba bha suda ban ai ka jingkyrmen ïa phi kaba kut. Balei Trai leit poi pat kumne haba me thmu kaba bha? Wat shu shim iwei i dkhot ban shu pule khlem tip ka thoh aïu. Amen. Phi tip ha ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ngi la pynbakla. Wat ha ka pyrthei ruh. Nga lah ngan kren hangne da ka jingshlur, namar nga la sngap shibun bah ki jinghikai, ym lah ñiew, da ki hajar tylli nga la sngap. Ba nga ïohi ba ki briew ki shim khyndiat nangto, khyndiat nangto, khyndiat nangto, bad ki pynwandur, bad nangta de ki thep ha ka jingïaseng. Bad ngi poi ha ka jaka kaba kulmar, ynda haba ngi ïaid pat ha kane ka jingim, ngi ïakynduh ïa ka jingduk, ka jingjynjar. Ong kham jam amen. Don uba ong, ai 1000, phin ïoh 10,000. Namar ka Baibl ka ong ai te yn sa ai. Na kata ka daw ai 10,000, ym ai tang 1000. Ai 50. Ba ngan kham ïoh bad ka interest. Balei phim ong amen? Da ai 10,000 ap shi bnai ruh ym ïoh. Shi snem ruh ym ïoh. Phi poi ha ka jaka kaba kulmar. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, wat shu shim shi dkhot. Pule ka Baibl baroh kawei. Ong kham jam amen. Shuwa kaba ngan poi sha ka point kaba bud, ngan ong ïa phi kumne biang sa shisien. Kum ka jingkyntu lang ïa baroh. Kaei kaei kaba phi leh baroh, leh da ka jingthmu kaba beit. To ngin ong lang amen. Ka lah ban i bakla sha ki briew hynrei ka beit bad U Blei. Haleluya. Ong shisien amen. Nga ïa kata nga da bat bha ka jingim. Haleluya. Sha don uwei u briew lehse uba kylli ïa nga, bun bha ki kylli. Kumno pastor phi lah ban shakri ïa U Blei, kaei ka nongrim, kaei? Nga shait ong artylli ki nongrim. Lehse ngan ïathuh ïa phi artylli ki nongrim. Lada phi kwah ban ïaid shakhmat, phi kwah phin ïaid ka jingpynsleh, phin jop ïa ki jingpynhiar, ki pynnoh mynsiem, ki jingduh jingkyrmen. Namar kita phin ïakynduh. Amen. Kaba nyngkong ka dei kane ka point kaba nga ong ïa phi. Haba phi leh ei ei, leh da ka motive kaba beit. Amen. Ai ka intention jong phi, ka jingthmu jong phi kan dei kaba beit. Haleluya. Kaba ar, lada phi kwah ban shakri U Blei, lada phi kwah ban jop ha kane ka jingim, long positive bad U Blei. Haleluya. Ong shisien amen. U ju peit ïa ki briew, ong, oh, to bym i long kato, oh, to i long. Long positive bad ki briew. Phi tip U Blei u peit ïa nga bad ïa phi, u ïohi ba ngim long. Ne u long ne? Phi ïa long ne? Phi tip ba phim long. Nga tip ïa lade, nga tip ïa lade ba ngam long. Hynrei U Blei haba u pynïam ïa nga u long positive. U ïohi ba ha kawei ka sngi ngan long. Bad dei na kata ka daw, to ngin ym pynñiewbeiñ ïa ki briew baroh ngi ki bym long, tang ba ngin ym peit da ka jingbym long, ngin peit ba ki dei beit ban long. Haleluya. Ong shisien amen. Ong kham jam amen. Namar teng teng ngi shait kren beiñ ïa ki briew ba ki ïa kamai spah, ba ki ïa beh spah, ngi ong ju beh spah namar ka dang suk ïa ka ut ba kan rung lang bai thliew than. Ynda phim don pisa bad ïa lade, phi pyrkhat tang ka pisa baroh shi sngi. Na kata ka daw wat ju ñiewbeiñ ïa no, wat ju kren kulmar. Ong shisien amen. Wat ju ong ki briew ba kim don jingngeit, ba kim don. Nga kwah kum kata kan ym mih na ka shyntur jong ngi. To ngin long positive bad U Blei man la ka sngi. Haleluya. Haleluya. Da phi wan jingïaseng phi ïaid bad nga phin lap beit. Shisien ruh phin ym lap ba ngan long negative. Ngam dei ba nga kren sarong, nga la pynmlien ïa kane, ka dei ka jingsngewtynnat jong nga ba ngan ong beit, ka long beit. Haleluya. Ong shisien amen. Phin ym sngewtynnat ban ïaid bad u briew. Ani ym long phi story, ym long phi. Phin dei ïaid lang kumto phi ruh phi kylla long bym long de. Dei ne ym dei? Na kata ka daw lada phi ïaid bad U Blei phi hap ban long, phi dei phin khuid ka jingmut, pynbeit ïa ka jingmut jong phi. Bad kaba ar, long positive, long beit da phi ïaid bad U Blei, ong beit, Trai, kaba ym lah bad nga ka long kaba lah bad me. Haleluya. Haleluya. Da phi shakri U Blei kumta phin ïohi kan long me. Phi u Paul bad u Silas. Kaba nyngkong ki leh kaba dei, ka jingthmu ka dei, ka kam ka dei kaba dei. Poi sha bam dei, sha sympat aïew, sha pynneh raiñ, sha tar ki jaiñ, sha pynbud nam, pynmih sa ki sakhi lamler, mih ki paidbah, ki ïa kawang ding maw, ki ïa shoh ïa ki. Bad ym dei tang kata, rah snan ïa ki, thep sha jail, ka Baibl dei ka kren shai ba ki thep hapoh ka byndi kaba kham shapoh, hapoh kane ka nongbah ha Philippi. Poi sha ka jaka ka bym dei. Haleluya. Ong jam amen. Don ki briew kiba leit sha ka shongkha shongman, la ïa ïaid, la duwai, la ïa ong ba dei, la ïa snoh kti, la ïa thoh khawai, la ïa shong. Haduh 5 snem ruh khlem ïoh khun. Phin leh kumno? Nga kren ïa kaba ngi ïakynduh. Amen. Bad nga kwah ïa phi, phin nang kumno ban leh bad U Blei da kane ka jingkren. Amen. U Job u ïaid beit bad U Blei, hynrei u poi sha ka jaka ka bym dei. Amen. Daniel u ïaid beit bad U Blei, hynrei u poi sha bym dei. Shadrach, Meshach bad Abednego ki ïaid bad U Blei da kaba dei, hynrei ki poi sha bym dei. Jeremiah u pyrta beit da kaba dei beit, ki khun Israel, hynrei u shah bret sha thliew ktieh. Amen. Ai kane ka jinghikai mynta ka janmiet, ngan ym leh kyrkieh, nga kwah ba phin ïoh jingshai. Haleluya. Haleluya. U poi u Paul bad u Silas ha jail, shong baroh arngut. Nga pule Baibl, nga ngam long na kumba pule kiwei. Nga da ïohi. Nga trai Silas u shong. U Paul, nga trai u peit u Silas, um nud ong ei ruh ïa namar ba la isynei de bapli. Lehse u Paul ruh pyrkhat, to la kut kato. Namar ka Baibl ka khlem record lut. Uba thoh ïa kane u dei u Lukas. Amen. Hynrei u leh kumno u Paul bad u Silas haba ki poi ha ka jaka ka bym dei? Kata kan ka dei kaba nga kwah ngan hikai ïa phi mynta ka janmiet. Phin leh kumno? Ka Baibl ka ong, ka dkhot kaba 25, ka ong hamar kaba shiteng synñia. Ym dei ha ka por 8 baje. Hynrei ha ka por ba baroh khoit la thiah. Shiteng synñia ka mut 12 baje thik. U Paul bad u Silas, to ngin ong lang, ong ki ïa duwai. Ong da ka sur ba jam, ong ki duwai. Nga kwah kan da rung sha phi kata ka ktien. Da phi leh ïa kaba dei, phi poi ïa ka jaka ka bym dei, wat khñium, duwai. Ong shisien amen. Nga kwah phin ai jingthap kti ïa U Trai da ka ktien. Ai kata kan rung sha ka spirit jong phi. Haleluya. Haleluya. Phi thmu ba dei, poi ïa jaka bym dei, wat khñium. Wat kylli ruh ïa U Blei. Duwai. Nga pule ïing, nga pyrkhat nga ong, duwai kumno pat? Trai sumar ïa i lok jong nga. Man i la kut de mo. Trai sngewbha mo shu. Atip ni la kut de. Tang ki shu duwai ba katu ka balang kan roi. Ngi leh kumno? Lehse u Silas shong ne shu jam mat me shong Trai. Lame shem ma ngi ïa bakla no no Trai ma. Kano ngan phi shait lap ba phin da poi ka jaka kaba eh ka pop ka ïeng ba na khmat. Ne phi mo ong amen. Ong kham jam amen. Dang ha kine ki sngi wei u rangbah u wan ha ïing. U wan shim dawai nangne na Sankiar. Namar ba u khlem ïoh thiah. U wan ha ïing jong ngi. Ngi dang shu poi. Nga ïohi uta u rangbah, nga shong noh bad u, khun shynrang ruh ba la aiti bha. Shong noh sha kawei ka kamra. Ïeh ïa nga bad uta u kpa. Nangta de nga ïa shongkai bad u, nga ong balei. U poi ha ka jaka jong ka jingpang, nangta de u poi ha ka jaka kaba um ïoh thiah. Bad ynda um ïoh thiah u leit sha Sankiar, ynda u wan shong ha ïing jong ngi. Nangta de nga kylli u, ong kumne u ong. Phi pastor, ngan shu ïathuh beit ïa phi. Ïa nga kan U Blei um map shuh. Nga la tip na kata ka daw nga sngap beit. Nga ong balei ba um map shuh. U ong la ngan ïathuh ïa phi te phi pastor ki pop te ym long ïakren shuh. Kynmaw ngi ki pastor ngim dei ban lorni. Nga ong un nai ïathuh te ki pop jong phi, nga ong Blei u tip lut, dei ne ym dei, u ong tip kan. Nga ong kata ka daw nai ïathuh ïa nga ïa ki pop, nga ong sa kawei ka ktien u ong. Nga la kut phi pastor kato. Ym don jingkyrmen shuh phi ïa ka jingim jong nga namar nga la shakri ïa U Blei kato, nga i sha u shakri ïa U Blei tangba u la poi ïa ka jaka kaba ym long shuh de. Phi phin da poi ïa ka jaka kaba eh phi ïohi beit ïa ka pop. Ym dei tang ba phi ïohi, phi da leit khleh lut na ki maw, na kyndong, na kynjrot baroh khoit bad phi da pynïeng lut. Ka dei ne ym dei na? Ong jam amen. Phi da leit wad de ba ïaleh kumto, phi ïashong baroh shi lok baroh shi khun, phi ong em ba phi leh kumto, na kata ka daw ka jia kumto, sa nangto. Ïa kiba U Blei um kynmaw shuh de. Tang ba ma phi, phi leit khleh lut na kyndong kynjrot baroh khoit. Pyni lut kynroi. Phi shait lap shi lok, ynda phi ïa mai, phi dei ba phi ïa peit ïa ka album barim. Ne phi mo ong amen. Ong kham jam amen. Namar ba phi leit peit ïa kaba rim kaba jah ba phi kynroi sa ïa katu ka jingïabakla. Kham naduh ynda wad U Blei ruh phin da leit kylli u ong ngam kynmaw shuh, ong rum to. Ong jam amen. Ban ngan ïathuh ïa phi ka rukom duwai kaba kumno kaba u Paul bad u Silas ki duwai. Ynda haba ki poi ha ka jaka kaba ym dei. Bun bah ba kynroi ïa U Blei ha kine ki sngi. Da phim kynroi da ka shyntur, phi kynroi da ka jingmut. Ma ong leit sha ka pyrthei ïalap ïa ka gospel, bei ki ksuid. Nga la leh ïa kata, me pynlong ka jaka ka ma, mynta poi ha jail. Leh kumno ne jail? Peit beit sha bneng. Shaei me don? Balei phim ong amen? Ong kham tam amen. Bad mem ïohi ïa nga hangne, nga shong ha ka jaka kaba eh. Nga kren ïa kaba long practical. Nga kynmaw ïa lade mynba i khun jong nga iba nyngkong i don hapdeng ka jingpang ha por ba dang rit. Nga leit duwai ki briew ki khiah, man ba khiah nga ong beit, ïa ka khun jong nga pat ha ïing. Ong tam amen. Ynda phi la kordit haba phi ïohi, let's say ngan ïathuh ïa phi, nga la ïohi ïa ka condition ka jong i, nga la ïohi te ym long, te ym long kaba dei beit ban ïap. Ym ju thiah mynmiet. Da ki snem. Leit ai Bible study kylleng kylleng, phah duwai ki briew, nga duwai ki khiah, nga kynroi man ba ïoh khiah. Hooid. Amen. Nga kylli Blei, Trai, nga duwai ki briew ki khiah, Trai. Balei ka khun jong nga kam khiah? U Blei ruh u sngap beit. Um salia lada phi poi dujok ruh. U Blei um dei uba hiar na bneng ban wan ban ïa pynsngewthuh ïa ngi. U Blei haba u ïalam u tip ïa phi, haba u bok to, wat kylli, duwai sha U Blei. U David u ong ha Salm kaba 40 ka dkhot kaba nyngkong u ong, nga la ap shah slem ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Bad u la ïohsngew ïa ka jingkang jong nga. Haleluya. Ym dei ba u shu duwai shisien duwai, hynrei u da ïai duwai. Phi pule lynnong ba 40 dkhot ba nyngkong u ong, u ïohsngew ïa ka jingkang jong nga. Haleluya. Haleluya. Jong nga, Trai, isynei lok jong nga, ki khun jong nga. Kato ka jingduwai U Blei tang hangne ha sar ruh kam kiew da. U Paul bad u Silas ki ïa duwai, ka jingkylli jong nga ka dei, ki duwai kumno? Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por. Ynda phi poi ha ka jaka kaba eh, number one, ka wan ka jingpynrem. Dei ne ym dei? Phi ïit beit hangno phi bakla, wat ju leh kumta. Wat ju leh kumta. Don lei lei kiba leit duwai ki briew, ynda ba kim khiah ki ong, eh, namar kito ki leh kumta, kito ki bym, namar bym ngeit. Ynda phi check bha dei ba u khlem ngeit uto ba leit duwai. Ong kham jam amen. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat ju leit pynrem ïano ïano, wat leit pynrem ïa lade ruh. Haleluya. Ynda phi poi ha ka jaka ka bym dei, haba phi shakri ïa U Blei. Kaba nyngkong ka point jong nga hangne ka dei, kumba leh u Paul bad u Silas, ki shu duwai. Phim lah shuh te ne, khih, ñia leh kumno ruh ym long shuh, bad kynjri, bad kjat bad kti te. Nga tharai u Paul u shu ong, nga tharai u shu ong beit, ñia leh kumno. Nga tharai u Silas u ong, nga ruh ngam tip. Te to ngin shu duwai. Ai nguh ïa U Blei ba ki don arngut. Amen. Ynda don tang marwei kum Petros, thiah beit. Phi pule Kam Apostol lynnong ba 12, Petros don marwei, u thiah beit. Sha set jil u thiah beit, marwei de, ym lah duwai de. Ka long phi shem shitom ban duwai marwei. Ai nguh ïa U Blei u don u Paul bad u Silas. Haleluya. Nga tharai u Paul u ong, duwai, duwai Paul. Wat duwai kumto, wat duwai Silas kumto. Nga tharai u duwai u ong, Trai, mo, tang ba ngin poi sha bneng, nga tharai u ong, em. Ka jingduwai ka dei kaba donkam. Sngap ngan ong ïa phi kumne. Lada phi duwai, lada phim ïohi ka jubab, sdang sa ka mane ïa U Trai. To ngin ïa ong jam amen. Ong kham jam amen. Wat shu, don ki briew ba shu duwai sa. Duwai haduh ba la thaiñ. Balei sngew ïa ngan ïathuh nangne, don kiba la phi sngap, nga tharai ïa nga kane ka por lyngba kane ka live TV. Ha ka jinglong briew nga ruh kum thaiñ teng teng. Namar phi phah duwai mynstep bad mynmiet, bad mynstep bad mynmiet, shuwa phin thiah nga hap ban duwai. Hynrei kynmaw U Blei um thaiñ. Haleluya. Ong kham jam amen. Phi, kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi duwai, phi la duwai kajuh shi kajuh, kajuh shi kajuh, haduh ba teng teng la sngew thaiñ ruh shu, la sngew ban shong ngan shu thoh na ka kot shu pyni kane kaba nga la ju pynkynmaw. Ong tam amen. Ka joh shi kajuh, pait ïa joh shi joh, khlem lait kum joh shi kum joh. Lada phim ïohi ba U Blei u leh ïa kaba phi duwai, wat nym sangeh noh, sdang ka mane ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ka Baibl ka ong ki la ïa duwai bad ki la ïa rwai ïaroh. Haleluia. Haleluia. Ïa U Blei da kata, ïa U Blei wat leit kynroi. Da phi kynroi U Blei un ong, shong doh sa shi taïew. Ong tam amen. Peit ïa kato ka kynthei, ka kynthei ka nong Kanaan, kato kaba wan sha U Jisu khlem jubab. Ynda um jubab ka wan ka mane dem. Ynda phi mane ïa U Blei, um lah ïaid lait. Haleluia. Haleluia. Phi kynmaw, phi kynmaw ïa ka Mary? Pha khot ruh um wan. U wan bam ja bad man la ka por. Balei phim ong amen? U ïap u Lazarus u khlem wan ban shu pyntngen ruh. Ynda la tep saw sngi u la pyut u wan. Ka Martha ka ïeng ka ong, men da wan ha kato ka sngi un ym ïap. Me wan pat kata por. Hynrei ka jingïapher jong ka Martha bad ka Mary ka dei, phi pule ka lynnong ba 11 jong u Ïoannis, ka Mary ynda ka leit, ka Baibl ka ong kine ki ktien, ynda ka la ïohi ïa u. Haleluia. Ka la mane dem ïa u. To ngin ïa ong lang amen. Ong kham jam amen. Ka la duwai ba U Blei un pynkhiah ïa u Lazarus. Ka la duwai ba U Blei un leh ka kam ba. Ka dei kaba shong ha ki kjat jong U Trai. Ka dei kaba leit Bible study man la ka por. To ngin ïa ong lang amen. Ka dei kaba wan rwai praise and worship ha jingïaseng. Ka dei kaba ai beit ka kam ka jong U Blei. Trai, nga la leh lut ïa kine baroh. Hynrei balei Trai nga poi ïa kane ka jaka kaba nga duh noh? Ka Mary ka long kumta. Amen. Ynda wan ka khlem kynroi, ka mane. Bad ynda ka mane, U Jisu u pynïeng ïa ka, u ïohi ba ka jaw ummat. Sha ngan ong ïa phi, kaba pynpait ïa ka dohnud ka jong U Blei, lane kaba ktah ïa ka dohnud jong U Blei, ka dei ba phi mane ïa U Trai ha ka jaka kaba phim tip shuh kumno phin leh. Tang ngin ïa ong kham jam amen ïa kata ka ktien. Ha nga, ngam, hangne te best te phi wan rwai. Peit bad ka monitor ne. Ngin sa ring video ruh ne, phi hap riam style. Best te ngi shong, ïoh sa ka fan ruh. Rah kti, tynda rah bai. Hynrei ynda phi poi ha jail, ynda phi shong ha ka ïing kaba kulmar, ynda haba ka jingïadei kam sngewthuh sngewthaw, ynda phi poi ha ka jaka ba phi kat kaba leh ka khlem long. Kumno phin leh? Ka point jong nga ka dei duwai. Ynda phi duwai, wat kut tang ha ka jingduwai. Lada phim ïohi ba U Blei u jubab, sdang sa ka rwai ban mane U Trai. Haleluia. Haleluia. Ngan rwai. Ha ka por aïu? Ym dei ka por san shiteng janmiet ba long Bible study. Hynrei ha ka por shiteng synñia. Ong kham jam amen. Kynmaw sa ha ka por ba i lok jong nga i pang jur palat, nga la duwai, ngam don jaka, nga pyntreikam ïa kane. Sei da ki cushion ha ïing. Bad nga buh hapoh jan jingthiah. Namar don ba shong shapoh. Ïoh ki ong fellowship khleh bieit. 12 baje mynmiet. Nga la duwai te ym ïohi ka jubab da ki bnai da ki snem. Ynda nga ïohi ba ka la long worse kata ka jingpang ka bym i don lad. Nga tieng ïoh duh lok noh dang kham khynnah. Ong kham jam amen. Ong shisien amen. Nga shim da ki cushion nga buh hangne hapoh kamra thiah. Bad nangta de nga loit ïa ki slipper. Nangta de nga kiew hajrong ïa ki cushion bad nga sdang ban rwai. Nga sdang ban rwai. Nga sdang ban shad. Nga sdang ban ainguh ïa U Blei. Wat leh ainguh ba u ai jingpang, wat leh ainguh. Ong jam amen. Hynrei nga kwah phin mane kumba u long. Haleluya. To ngin ïa ong lang amen. Trai ngam don thylliej shuh, ngam don ktien ba ngan duwai. Nga la duwai Trai da ka jingjngem snam lei lei ym lah ñiew, lada record Trai ym lah ñiew kato ka jingjngem snam. Ym khiah. Amen. Balei phim ong jam amen? Nda bym khiah ngam give up. Nga wan jingïaseng la mih nga la thait, nga peit ine mih don lad, nga shim da ka cushion, nga ïeng nga jrong nga shad ha khmat jong U Blei. Nga rwai namar nga tip ïa ka lynti Blei. Haleluya. Haleluya. Nga rwai man la ka miet, ym dei tang shi miet. Man la ka miet nga rwai, man la ka miet nga ainguh ïa U Blei. Ainguh beit ïa U Blei, bad ngan ïathuh ïa phi, sngewbieit teng teng ka jingmut la jong. Namar ba ka jingpang ka nang jur nang jur, phi pat phi nang rwai nang rwai. Sngewbieit, hynrei ka dohnud kam bieit. Ong kham jam amen. Khmat jong U Blei ka dei kaba kmen, ka dei ka jingkñia. Haleluya. Ong shisien amen. Phi tip ne em, da u Paul bad u Silas ki la ïa duwai. Ki khlem kut tang ka jingduwai. Shu buh lada ki shu ïa duwai ki shu ong, to ong ma me jingduwai pynwai, ko Kpa jong ngi ba bneng long bakhuid, kyrteng jong me, nangta ïa wai noh, ïa thiah mo, bad ki kynjri na man sha ïap noh lashai, to ïap shisha. U Blei ruh um salia ne kata. U lah te ban sei 10,000 tylli ki Silas ki Paul. Ong jam amen. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, u Paul u tip ïa ka lynti, na kata ka daw u ong, Silas, ym ïoh i jubab ïa i ruh em, ïoh lap ba shai lashai ka ïa wan ka ïa pynïap ïa ngi. Tang da kane ka lynti, rwai. Nga tharai Silas kylli, kaei ka jingrwai? Nga tharai ban da dei ma ngin rwai tu jingrwai ba ong, no, never alone. Bad ka jaw mat, bad ka sngewsynei de ïa lade. Oh, ka ïa ïam briew, ka rwai. Wa lei rwai mynta, ka khlem ong ma ki rwai sngewsynei, ki la ïa rwai ïaroh ïa U Blei. Haleluya. Rwai ka jingkhraw jong U Blei. Phin ïohi u Soitan un phet ïap na ka ïing jong phi. Ong kham jam amen. Mane ïa U Trai ha ka por kaba phi don ha ka jaka kaba eh. Phin ïohi ki bor jingdum kin phet ïap. Bad phin lap kum kata ka jait jingmane kan kiew beit sha U Blei. Haleluya. Ong shisien amen. Nda ka kiew sha U Blei, U Blei u kyndit shiteng miet, ym ju don ba rwai shiteng miet. Ong jam amen. Wei uta. Kano ngan pynlong phin da ïaid tu ka kali shiteng miet, bru bum, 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 bum. Amen. Ba phi khñium jingthiah. Kaei kata kaba kata miet ka. Dei ne ym dei ne kata? Amen. Ngan ïathuh ïa phi, u Paul bad u Silas shiteng miet ki pynwit ïa U Blei. Bad ka sawa ka jingrwai. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka jingïarwai nga tharai kaba la palat. Kaba kiew sha U Blei. Ngi ne pynbiang lut baroh, khoi tip ka kiew ne kam kiew, ngam tip ka kiew, ngam tharai. Tang ine ong lang amen. Ong shisien amen. U Paul bad u Silas bad ka kynjri ha ka jaka kaba sma ïa u tung. Kaba nga sngewtynnat ka dei ba ki nongsah byndi ki ïa sngap, ong ka Baibl. Aw, kata ruh ka dei kaba ym sngew lah mutdur. Bun na pdeng jong ngi ngi shah complain. Ngan da rieh mynta ka janmiet. Balei phim ong amen? Ong shisien amen. Kham bun ngin da ïatem ne ki briew ki complain. Te ki dei te ban complain shuh, hang hang shuh, hala, kham lane ai de. Balei? Ki nongsah byndi, haba ong nongsah byndi ki dei kiba ktien sih ktien sang suda. Ong jam amen. Kiba long rough. Phin pynthut thiah ïa ki, kin pynïap. Hynrei shiteng miet, arngut ki don ki briew jong U Blei kiba shisha. Ki rwai ha ka por kaba ym dei. Tang ba ka dei sha U Blei. Haleluya. Ong shisien amen. Ong kham jam amen. Bad phi pule na kane ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, sngap ha. Ka Baibl ka ong ki la ïa rwai ïaroh, U Blei na bneng u kyndit. Mynta kyndit u ong, oi, ta na u peit. Wa. Ha jel pleng iti. Ïa U Blei ym don jingeh da kaei kaei ruh. To ngin ïa ong lang amen. Ong shisien amen. Lada phi nang ban ïaid da ka lynti Blei, ïa U Blei ym don jingeh ban pyllait ïa phi. Ym don ei ei ruh kaba eh. Wat leit ïa, nga shait sngew kumne ïa u Herod bad ïa kito ki shipai ba ki ong pynskhem da ka dewbilat ba ïoh mih. Nga shait pyrkhat ïa kato, ïa U Blei wat leit pynskhem dewbilat. Ong jam amen. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi ka Baibl ka ong kumne, ka ong shisyndon la jia ka jingkynñiuh jumai kaba jur. Ynda thew da kato ka seismological, hangtei hapoh seismological center, ym ïoh jingthew ïa une u jumai. Namar une u jumai um dei uba khih, lut ka state Meghalaya, ka ri India baroh kawei, ka pyrthei baroh kawei. Ba phi peit ïa ka epicenter ka jong u, ba u kiew kata ka, mo, kata ka jingkhih ka jong u. Nga kwah ngan ong ïa phi, une u jumai u khih tang ha ka jaka ba don ki briew kiba mane ïa U Trai ha ka por kaba ym dei ban mane. Haleluya. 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 U Blei na bneng un phah da u jumai. Ym don pleader, u jumai u don. Balei phim ong jam amen? Ong shisien amen. Bad U Blei long beit kaei kaei ruh. Bad U Blei u phah da u jumai, bad ngan ïathuh ïa phi, u khynñiuh, nga tharai u Paul bad u Silas ym dei ba ki khynñiuh, ma khynñiuh ma ngi, ym dei ma. Ngi duwai ngi, ngi shait khynñiuh, ngi khynñiuh ma ngi. Balei phim ong amen? Ong shisien amen. Shait lap ki briew, ynda wan Mynsiem jong U Blei ki khynñiuh. Ngam kren beiñ, phi khynñiuh shisha, ai nguh ïa U Blei ba phi khynñiuh, khynñiuh ym lei lei. Ong jam amen. Hynrei kynmaw u Paul u Silas ki kham khynñiuh. Ka khynñiuh ka building. Ki khynñiuh kine ki kut jong kane ka bor jingdum kiba don hapoh kato ka jail. Namar haba U Blei u hiar. Ynda u hiar U Blei, ka Baibl ka ong, ki nongrim jong ka ïing byndi kumne kumne ruh la plie wang ïa ki jingkhang baroh bad ki kynjri jong ki baroh la loit noh. Nga ngeit phi dang lah ban sngap ïa nga. Amen. Namar ka don kaba kham jrong. Amen. To, da phi peit nangne ka Baibl ka ong, u nongap byndi haba u la pynkyndit ïa u na kaba ïohthiah, u ïohi ba la plie wang ïa ki jingkhang jong kata ka ïing byndi. U la sei ïa ka waitlam sa ban pynïap noh ïa lade, u da tharai ba ki nongsah byndi ki la phet ïap. Sngap ha, sngap ha, sngap ha. U Paul u leh kumno? Peit, ka Baibl ka ong, u Paul u pyrta noh da ka ktien ba jam, u ong, wat pynmynsaw ïa lade namar ngi don hangne baroh. Ka ktien kaba nga kwah ngan ai ïa phi, wat ju phet ïap haba phi shakri ïa U Blei. Wat ju ong la lait Silas. Krat, krat. Amen. Nga tharai u Paul Silas ki la hap ki kynjri, la lait ki jyllap plie hi. Krat Silas. Wat shakri Blei kumta. Tang ïa ong lang amen. Wat phet ïap. Ong jam amen. Wat ju shakri kumta. U la lait, la lait. Pynïoh ne ka lad mare. Wat ju leh kumta. U Paul u don confident, u Silas u don confident. Namar ka motive jong ki ka long clear. Ong shisien amen. Bad haba ki ïohi ïa kane ka kam ba U Blei u plie ki jingkhang, ki shong beit. U Blei u kwah ban da pyndon burom ïa ki. Ong jam amen. Ong shisien amen. Ai kato kaba ïeng, kaba phi tieng, kaba ap ïa phi, kato hi kan khot ïa phi. Nga sa ïohi na ka Baibl kumta ba u dei u Nebukhadnesar uba ong, Shadrak, Meshak, Abednego, mino, mino. Amen. Ong jam amen. Me kham ing, em, ngi kham ing. Mino, wat ju mih hi. Ong jam amen. Wa rong la lait krat, krat em. Dei u Nebukhadnesar uba thep. Dei u Nebukhadnesar uba sei. Dei u Nebukhadnesar uba thep ïa u Daniel. Dei ma u ba hukum ban sei. Thep jail ïa kine ki briew. Ap da une u nongap jail. U bat la ka wait. Lada U Blei u trei u mut pynïap pat ïa lade. U Paul bad u Silas ki khlem ong phet krat em. U ong pynban wat pynïap. Ngi don hangne baroh. Hangne phi lap. Une u nongap jail u long kumne. Nai khynñiuh kum nongap jail. Ngan ïathuh ïa phi. Amen. Amen. Une u nongap jail wan u da khynñiuh, ka Baibl ka ong u la khynñiuh. Ka Baibl ka ong u la rynsied kynsan shapoh bad u la pan jingshai, u la khynñiuh namar kaba sheptieng. U la dem khop ha khmat jong u Paul bad u Silas. Ha teng teng ngi kwah ba u Soitan un dem, ha? Ngi kwah ba ki bor jingdum kin dem ha ngi. Khñium bat ïa U Blei. Ud ka jait pa ka jait. Phin lap nym dem kaei kaei. Hynrei lada phi nang ban mane ïa U Trai ha ka por ka bym dei, haba phi poi ka jaka ka bym dei, phin ïohi U Blei un pynlong ïa kita kiba ïeng pyrshah ba kin hap ban wan hapoh jong phi. Ong kham jam amen. Ynda wan phi pule nangne ka Baibl ka ong kumno. U la dem khop ha khmat u Paul Silas, u la ïalam noh ïa ki shabar. Nga pyrkhat ïa kane. Ine la leh kulmar ine shah kem hadien. Pha ap jail, sei hi ba shah, uba ap jail ïa uba shah set jail. Da ïalam ruh ym dei shano, ym dei ba ong khie leit noh, khie leit noh em. Ïalam bam sha ïing. Da ai sa ka jaka sum, sa ka jaka sait. Bad ym dei tang kata, u ïoh ïa ka jingpynim. Haleluya. Sha ngan kren ïa phi kawei ka ktien. Man la ka por ba phi mane bha ïa U Trai, ka long related bad ka jingjop mynsiem. Balei phim ong jam amen? Ka jingmane ïa U Blei lada ka shu long tang ba phi shu mane, kam don jingmut. Phi tip man la ka por ba phi mane ïa U Trai, ka don ka jingïadei kaba jan bha bad ka evangelism. Wat ju shim sting ïa ka jingmane. Lada phi kwah ba ngan pule phi na ka Baibl, to ngin ïa pule khyndiat na ka kitab Amos. Lehse kane ka kitab ka dei kaba phi dei ban da sngewthuh khyndiat. Ngan pule ba ka worship ka long related bad ka evangelism. Ka jingmane ka don jingïadei bad ka jingjop mynsiem. Pule na ka lynnong kaba 9, kitab Amos ka dkhot kaba 11. Ka ong, ha kata ka sngi ngan pynïeng ïa ka tabernacle ka jong u David kaba la kyllon. Phi tip kaei ka tabernacle ka jong u David? Ka tabernacle ka jong u David ka dei kaba kren kham bun ïa ka jingmane bad ka jingïaroh ïa U Blei. Ba haba U Blei u pynïeng ïa ka tabernacle ka jong u David, ynda phi pule u ong, ngan pyndam ïa ka jingpynpei jong ka, ngan pynïeng pat ïa ka jingtwa jong ka. Ynda phi pule kham shadien u ong kumno, ha khmih ki sngi kin wan, ong U Trai, ba u nonglur un lap ïa u nongot, bad uba ïuh ïa ki soh waiñ ïa uba bet symbai, ba ki lum bah kin pynjaw ïa ki waiñ thiang, ba ki lum rit baroh kin um noh. Phi tip ka kren ïa kaei kane? Ka kren shaphang kata ka jingot kaba khraw. Lada ka balang kiba ngeit shi tyllup ki nang ïa kaban mane ïa U Trai. Ong jam amen. Katno ngut ki briew kiba kylla kaba mut haba ngi mane? Amen. Ma nga sa ïathuh ïa ki briew, barabor ki briew kiba wan jingïaseng ki don kiba kylla kaba mut na ka jingmane. Namar ka jingmane ka don jingïadei bad ka jingjop mynsiem. U Paul u mane ïa U Trai bad u Silas ha jail. Khlem long concern ïa lade khyndiat ruh. U khlem phet ïap. Namar u tip ba u don ha ka plan ka jong U Blei. Wat nym khñium lada phi poi ha ka jaka kaba eh, lada phi tip ba phi don ha ka plan ka jong U Blei. Wat khih jingmut. Bad ka Baibl ka ong kumno? U Paul bad u Silas ynda hadien ba ki la ïa rung ha kane ka ïing, ka Baibl ka ong, la pynbaptisma, ka ktien ka jong U Blei ka ong, u ong u Paul, u ong ïa kine ki ktien, u ong, ma, u ong, ngeit ha U Jisu ba un pynim ïa me. Lada phi pule nangne, ka Baibl ka ong, u Paul bad u Silas ki la duwai ïa kine ki briew bad u ïoh ïa ka jingpynim bad lada phi pule nangne nga sngewtynnat ïa kane. Lada u ïalam ïa ki sha ïing, imat une u dei u jailer, phi, u sah imat hajan ïing. Amen. Ynda phi pule na ka Baibl ka ong, ynda la mih ka sngi, ki magistrate ki wan bad ki pleader ki da ong, pyllait noh ïa kita ki briew. Uta u nongap byndi u la ïathuh ïa kine ki ktien ha u Paul. Namar ba ki la tieng mo. Ong, u ïathuh ha u Paul, u ong, mynta ale mih noh, leit noh da kaba suk. U Paul u ong, em. Nga sngewbang ne kane? Em. Phi thep byndi ïa ngi khlem sngewthuh sngewthaw, wat shu pynmih khlem sngewthuh sngewthaw. Amen. Phi, ynda phi la ïaid bad U Blei, phi don iktiar. Da phi nang ban mane ïa U Trai ha ka jaka kaba ym dei ban mane, phin ïohi U Blei u don ryngkat bad phi. Bad phi ïohi nangne ka ktien ka jong U Blei ka ong, u ong ïa kine ki briew, u ong, ki la sympat ïa ngi ha kaba paw khlem da bishar, haba ngi long ki nongtrai shnong Rom. Ki la set ïa ngi ha ka ïingbyndi, mynta pat ki mut ban pyllait jar jar ïa ngi. U ong kumno u Paul, phi tip, u ong, ynda kumta u ong kumne, sngap bha, sngap bha, u ong, ym kumta hi, hynrei ai kin da wan hi ban ïalam noh ïa ngi shabar. Bad ka Baibl ka ong, kita ki plida ki la ïathuh ïa kine ki ktien ha ki magistrate, bad ki la sheptieng haba ki ïohsngew ba ki long ki trai shnong Rom, ki la wan, ki la ïa kyrpad noh ïa ki, haba ki la ïalam noh ïa ki shabar, ki da kyrpad ïa ki ban leit noh na katu ka shnong. Nga kwah ïa phi ba phin ym phet ïap na ki jingeh. Kata ka dei ka ktien. Amen. Wat ju phet ïap na ki problem. Wat ju duwai ba phin lait na ki jingeh ruh. Pastor, pynduwai lem seh ba ngan lait noh na ki jingeh. Ngan da duwai ma nga, ngan duwai kumne, phi ong, Trai, ai jingeh shuh shuh. Namar U Blei, phi, um dei uba bieit ba u buh ïa phi ha kaba kum katu ka jaka. Phi pdiang ïa kata ka ktien? Katno ngut phi shait poi ha ka jaka ba phi ong, nga shait kren ïa kane ka ktien barabor namar nga ïoh jingkynja ktien mo, ki briew ki shait phone sha nga, kren beit kata shi kata. Shait ong beit kumne, ni phi pastor, nga la ngiah te ne ïing jong ngi, balei U Blei buh ïa ngi kum kane ka ïing. Don lei lei ba nud ban ong, ni un da ïoh kum ka ïing jong phi te pastor. Sngew ma ka ïing jong ngi ka dei ka paradise aïu ra. Wat leit mut kumta. Mynshuwa phin wan ha ïing jong ngi te phin ong, wo, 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 wo. Hadien ka sa kylla paradise. Haba phi nud ban shakri ïa U Blei ha ka jaka kaba eh. Haba phi nud ban ïeng bad U Blei ha ka jaka kaba phi sah marwei. Haleluya. Haleluya. Haba phi nud ban ong, Trai, ngan ym phai dien na me. Ngan ïeng beit, ngan shakri, ngan long positive, ngan pynbeit ïa ka jingmut jong nga. Haleluya. Haleluya. Phin ïohi da phi ïaid kumta bad U Blei, phin ïohi U Blei un pynlong ïa phi ki briew kiba don ei ei. To ngin ong lang amen. Wat ju khñium. U ju ong kumne, u ju ong, ni nga ïoh lei kumne u briew ni. Un ïoh kum utu uwei te. Utu ruh ba long kumtu, kum utu, long kumtu, ngan ïathuh ïa phi. Ong shisien amen. Ong kham jam amen. Ka shong ha phi kumno phi leh haba phi la aiti sha U Trai. Phi poi ha kaba kum kano ka relationship, phi don ha kaba kum kano ka situation, kaei kaba phi ïakynduh, lada phi duk ruh U Blei u tip ïa phi. Wat leit mut ba U Blei um tip ngi, teng teng batai la dei U Blei baroh, haduh la ngiah sa U Blei ruh. Shait lap ki briew ba batai U Blei. Nga don ha counseling center baroh katta snem. Don kiba wan phah duwai ha nga tang ba kiba batai, kiba duwai kylla ïa nga pat. Ngam ong ba ngam donkam jingduwai, tang ba ngam lah shong ïa ka jingduwai kaba phi batai lut ïa nga baroh khoit bad lok bad khun, phi kynmaw lut sa ïa ki paid ki parad jong nga ki bym don shuh ruh. Bad nangta da phi duwai haduh ba nga mih noh shabar ruh im pat kut hi, nga wan rung biang ruh im pat kut hi. Ngan ïathuh ïa phi. Ynda i la dep nga shu ong noh kumne. Kong, shibun de bar ki ap. Ong sa wan duwai kawei ka sngi mo. Mar teng teng phi ki duwai, ym dei ba ki duwai, ki batai ïa U Blei. Ba bun wat ki briew ha ka Baibl ruh ki batai ïa U Blei, u Petros u batai de ïa U Blei. U Blei u ong pynïap ïa kito ki mrad kiba saw kjat baroh. Bam! Ong em! Mem em tip ha balang jong ngi. Ym ju leh kumne. Ong amen. U Blei u ong ïa u Ananias, leit sha katei ka shnong kaba beit, phin lap ïa u Saul nong Tarsus. U ong mem tip. Une u dei ba pynshitom beiñ ïa ngi. Ngi batai ïa U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi, nai batai. Ïa U Blei wat ju batai. Ïa U Blei theh ïa ka dohnud ka jong phi ïa U Trai. Ong shisien amen. Haba phi duwai, theh ïa ka dohnud jong phi, wat ju batai ïa U Blei. Nga shait sngewsih lei lei ïa kito ki briew kiba kin da duwai ba ki ong kumne. Ïa kaba dei to pdiang bad ïa ka bym dei sa bret ma me katba me man. Nga ïa kata lei lei te nga da sngewdom shisha. 7 billion ki don ki briew ha pyrthei, phi phah bret kumta ïa U Blei. Kumno um don por shuh ban leh kaei kaei ruh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, wat ju duwai kumta. Nga kwah ba haba phi duwai ha U Blei, duwai katkum ka jingsngew jong ka dohnud jong phi. Namar U Blei u feel ïa ka dohnud jong ngi. To ngin ïa ong lang amen. Theh ïa ka dohnud, nga sngewtynnat ïa ka Hannah ba ka ong, wat ñiewbeiñ ïa la ka jong ka shakri. Namar na ka jingkthang jong ka jingim nga la theh ïa ka dohnud ha U Trai. Dei kata ruh kaban pyllait ïa ka na ka jinglyngkhi. To ngin ïa ong lang amen. Wat ju batai ïa U Blei, theh ïa ka dohnud jong phi. Bad ynda haba phim pat ïohi ka jubab, mane ïa U Trai. Haleluya. Mane ïa U Trai, mane ïa U Blei, rwai khmat jong U Blei. Ainguh ïa U Trai. Don shibun nangne phi wan jingïaseng. Phi don ha ka jaka kaba phi ïakynduh ïa kaba eh suda bad phi poi ha ka jaka kaba ym dei. Haba phi shakri ïa U Blei, lada phi poi ha ka jaka kaba dei, ainguh ïa U Blei. To ngin ïa ong lang amen. Ong kham jam amen. Hynrei lada phi poi ha ka jaka kaba ym dei bad phi mih tang ki jingkylli suda, nga kwah phin ym kylli ei ei ruh em. Shu ong beit Trai. Haleluya. Kumba ong Habakuk ka lynnong kaba 12, dkhot ba 17, 18. Kynmaw ngi shu ïa rwai, te rwai ba ong kumno? Ba ong, la ym don dieng dymbur shuh uba pynmih soh, ym don dieng olive shuh, ym don ki masi kim don shuh ha ki sem, ki langbrot kim don shuh ha ki lyngkha, bad kat sha kaba nga phai ngam ïohi ei ei shuh. U ong ha ka dkhot kaba 18, yet I will rejoice. Haleluya. Pynban ngan ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ngan shad kmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. Haleluya. Nga kwah mynta ka sngi ba phin ong, Trai, naduh mynta ka sngi ngan ïaid shakhmat. Wat lada nga poi ka jaka kaba ym dei, ïa kaba dei ngan leh beit. Bad ngan shakri ïa me. Ngan khot ïa ka praise and worship. Ngin ïa duwai mynta ka sngi. Haleluya. Haleluya. Katno ngut phi ïoh jingkyrkhu lyngba kane ka ktien? Nga kren ïa phi kiba don ha ïing ha sem ha kane ka por. Wat leit pat khih, wat leit pat pynlip ïa kato ka mobile ka jong phi. Kaba nga kwah ha kane ka por ka dei pyntreikam ïa kane. To ngin da mane ïa U Trai. To ngin rwai ïa kane ka jingrwai kaba ngi ïa rwai barabor. Lehse ngin ïa rwai da ka Khasi namar bun pdeng jong phi hangne phin ïoh ban express ïa ka dohnud jong phi. Ngin rwai suki ïa ka, ngin ym rwai ka rukom jong ka jingïaroh. Ngin ïa rwai ka rukom jong ka jingmane shipor. Namar nga kwah ha kane ka por ba phi rwai ïa kane ka jingrwai. Sngewthuh ïa kane, ynda phi leh ïa kaba dei phi poi ka jaka kaba ym dei. Ong Trai, ngan ïaroh ïa me. Haleluya. Wat lada kiei kiei sawdong jong nga kim ïa long, kam long Trai, hynrei nga jied ïa kaba ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Haleluya. To ngin leh ïa kane kawei, ngin ïa ïeng lang baroh, ngin ïa ïeng lang baroh. Nga kwah ïa i ba ai ïa kato ka screen, phin ai kato ka jingrwai kaba ong, I will rejoice. To ngin rwai suki shuwa ïa ka ha kane ka por. Haleluya. To ngin rwai shuwa da ka ktien English shisien namar ba ngin kham ïoh ïa ka. Mo, ngin kham don, kham ïoh ban express khyndiat. To ngin leit lang, ngin rwai. Haleluya. Haleluya. Though the fig trees do not blossom, and no grapes in the vine, I will rejoice, and I will rejoice. Though the olive crops will fail, and no food in the field, and I will rejoice. Yes, I will. I will rejoice. And I will rejoice in the Lord, the God of my salvation. I will rejoice. Pyrshang ban pyrkhat ïa kane ka jingrwai. And I will rejoice. Kane ka jingrwai ka jong u Habakuk. I will rejoice in the Lord, the God of my salvation. I will rejoice. Yes, I will. I will rejoice. La dieng dymbur, la dieng dymbur ym phuh syntiew, ym don soh ki dieng waiñ, ngan ïai leh kmen. Ong ngan ïai leh kmen. La ki dieng olib kin duh noh, ki lyngkha kim seisoh. Ngan ïai leh kmen da shisha, ngan ïai leh kmen. Oh, ngan ïai leh kmen. Ngan ïai leh kmen. Hallelujah. U Blei jingpynim jong nga, ngan ïai leh kmen. Hallelujah. Ngan ïai leh kmen. Ngan ïai leh kmen. Oh, A U Trai. Jied ïa kane ka jingrwai mynta ka jong. Blei jingpynim. Ai kane ka jingjied jong nga bad jong phi. Ngan ïai leh kmen. Wat lada phi poi ïa ka jaka ka bym tip shuh kumno ban leh. La dieng dumbur, la dieng dumbur, ym buh syntiew. Ym don soh ki dieng waiñ, ngan ïai leh kmen. Bad ngan ïai leh kmen. La ki dieng olib kin duh noh, ki lyngkha kim seisoh. Ngan ïai leh kmen. Hallelujah. Shisha. Balei phim rwai kane? Ngan ïai leh kmen. Oh, to ngin rwai ki kti, ngin ong Trai ngin leh kmen. Ngan ïai leh kmen ha U Trai. U Blei jingpynim jong nga, ngan ïai leh kmen. Ngan ïai leh kmen. Ngan ïai leh kmen. Oh, ngan ïai leh kmen ha U Trai. U Blei jingpynim jong nga, ngan ïai leh kmen. Da shisha ngan ïai leh kmen. Pyrthei jam ong Jehovah, Jehovah, bor bad jingkmen jong nga. Jehovah, tang ma me hi. Pyrthei jam Jehovah, Jehovah, bor bad jingkmen jong nga. Jehovah, tang ma me hi ïa nga. Tang ma me hi ïa nga. Oh, ngan ïai leh kmen ha U Trai. U Blei jingpynim jong nga. Don na pdeng jong phi. Don na pdeng jong phi ha kane ka por. Phi don ha ka jaka kaba phi don shisha. Ha ka jaka kaba phim sngew lah. Wat ban rwai. Namar ki jingïasham jong phi. Jied mynta ka janmiet ba phin ong Trai nga jied ba ngan ïaroh ïa me. Hallelujah. Oh, though the fig tree, though the fig tree do not blossom, and no grapes in the vine, I will rejoice. Yes, I will rejoice. Though the olive crops will fail, and no food in the fields, and I will rejoice. Yes, I will. I will rejoice. Lada phi ong ïa U Blei, I will rejoice. I will rejoice. Ong jam ïa U Trai. In the Lord. Oh God. The God of my salvation, I will rejoice. Hallelujah. And I will rejoice. I will rejoice. Rejoice. Hallelujah. In the Lord. Trai nga ïeng ïa U Blei. Hallelujah. God of my salvation. And I will rejoice. Yes, I will. And I will rejoice. Don na pdeng jong phi hangne. Shu khapbrip ki khmat ki jong phi khyndiat. Phi don shisha ha ka jaka kaba phi khlem ïohi ïa ka jubab ka jong U Blei. Kat shaba phai phi ïohi, ym don jingkyrmen ha ka jingim jong phi. Ba phi don ha ka jaka kaba phi kylli jingkylli ïa U Blei. Ai ba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi kaba nga ai sha phi, kaba lyngba da ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid, kan pynïeng pat ïa phi mynta ka sngi ba phin ong Trai, ngan ym shah ïa ka jingsngew jong nga. Ngan ym ïaid da ka jingmut jong nga Trai. Ngan ym peit sha ka jingeh, A Blei. Nga jied ïa kaba ngan ïaroh ïa me Trai. Hapdeng jong ka jail, ha ka por kaba bakla, hynrei ka long kaba dei ha khmat jong me. Ngan mane ïa me Trai. Don hapdeng jong phi, phi mut phin give up, phi mut phin sangeh noh. Namar ki jingïakynduh palat jong phi ha ka jingim. Hynrei U Mynsiem jong U Blei um shah ïa phi. Haleluya. Don hapdeng jong phi ruh ha kane ka por, phi don ka jingpang ha ka tyrpeng ka mon jong phi. Ha kane ka liang, ha ka joint jong kane ka, ha kine ki joint jong kane ka tyrpeng, ha ki joint thik, ha kane ka joint. Nga kwah ha kane ka por ba ngan duwai ïa phi ha kane ka por. Hynrei shuwa ïa kata nga kwah ngan ym pynkylla ïa kaei kaba U Blei u ïalam ïa nga ha kane ka por, nga kwah ngin bud ïa ka jingïalam jong U Mynsiem jong U Blei. Nga kwah ngin ïa duwai shisien duwai ha kane ka por. Ban ong Trai A Blei, nga jied ïa kaba ngan shakri ïa me, ngan rwai, ngan mane ïa me wat ha ka jaka kaba ym long. Ngan ïaid shakhmat Trai. Haleluya. Haleluya. Ka don ruh ka jingpynkhih ha ka mynsiem ka jong nga. Na ka bynta jong phi kiba bun hangne phi don, phi don shisha ka jingkhot na U Trai. Hynrei ki jingjia sawdong ki divert ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Ki kah bad ki pynbakla lynti ïa phi. Balei phim pynthymmai ïa lade ha khmat jong U Trai? Phi kiba don ha ïing ha sem ruh kane ka dei kajuh ka ktien. Phi phai shano shano ruh phim don lynti. Kynmaw U Jisu u ong, wat kynmaw ïa kaei kaei kaba rim lymne kaba rim, wat pyrkhat. Namar ngan leh kaei kaei kaba thymmai. Ngan pynlong lynti ha ka ri khlaw bad ki wah ha ka ri kynja. Holy Spirit God. Lada phi don ha kaba kum kata ka jaka, balei phim ong Trai, mynta ka janmiet ngan ym give up, ngan ïeng Trai, ngan shakri, ngan ym quit Trai. To ngin ïa duwai, nga kwah phi wan ha kane ka jingïaseng, nga kwah ba phin tip ba haba phi don ka jingthmu kaba beit, da phi don ka jingmut kaba beit, bad phi poi ka jaka kaba eh, balei phim ong Trai, mynta ka janmiet A Blei, ngan ym kynriah na me, ngan ïaid shakhmat. To ngin ïa duwai. Haleluya, haleluya. Ko Pa, katba nga nang ïeng ne A Blei, nga ïa duwai lang bad kine ki briew na kane ka jaka ko Trai. Namar nga la ïaid ko Pa Blei kita ki jaka ko Pa, bad haba nga kren na ka janmiet nga sngewthuh. Kam long ko Trai kaba suk ïa ki briew ba ki poi ka jaka kaba eh ko Trai. Haba ki pyrshang ban leh ïa kaba dei, hynrei haba ki poi ka jaka kaba ym dei ko Trai, ka pynpoi ïa ki ha ka jaka kaba kulmar ko Trai. Hynrei nga tip U Mynsiem jong me u don ha kaba kum kane ka por A Blei. Lyngba kane ka khubor mynta ka janmiet Trai, men ai mynsiem ïa ki ko Pa ba kin ïeng biang sa shisien. Haleluya. Nga duwai ko Pa Blei ba kin jied ïa ka ban duwai, bad ba kin ym khñium hynrei ban duwai, ban ïasaid, ban theh noh ïa la ka jong ka dohnud ha khmat jong me. Bad Trai A Blei ba kin jied ban mane ïa me Jisu. Haleluya. Haleluya. Shakabana masande. Yurubakara masakabala masakere sende. Yurubakara masakabala la masere. Hallelujah. Oh, we worship you, Lord. Oh, hallelujah, Lord. Blei pynkhiah ïa kato ka kti kamon jong phi, kato ka joint, kato ka tyrpeng jong phi. Nga kwah kiba don kato ka jingpang, rah ïa ka kti ka jong phi, ngan duwai. Hallelujah. Pdiang ïa ka jingpynkhiah mynta ka sngi na U Mynsiem jong U Blei. Ka don ka kam jong U Blei ha kane ka por. Hallelujah. Yes, yes. Ka don ka jingpynkhiah ha ka tyrpeng ka jong phi ha kane ka por. Kiwei kiwei ki jingpang ruh, nga kwah mynta ka sngi ba phin ngeit lang hangne. Ym donkam ïa kawei pat, ngeit, ktah ïa U Trai. Ktah ka jingpang kan khiah noh. Phi wan ha ka jaka ha kaba ka ktien ka jong U Blei ka leit ha shuwa, bad U Blei u phah ïa la ka jong ka ktien, bad un pynkhiah ïa phi na ka jingpang baroh. Pdiang ïa ka jingpynkhiah, don hapdeng jong phi ba pang ha kane ka por, pdiang ïa ka kam ba. Hallelujah. Ki kynjri jong ka jingpang kin hap hi. Ki kynjri jong ka jingpang kin um hi. Haleluya. Don na pdeng jong phi, ka dohnud jong phi ka lwet ha khmat jong U Trai. Ka dohnud jong phi ka um ha khmat jong U Blei. Rwai, rwai, mane U Trai, duwai, duwai, duwai. Rah ïa ki kti ki jong phi. Yes. Thank you, Lord. Hallelujah. And I will rejoice in the Lord, the God of my salvation. I will rejoice, and I will rejoice. Oh, I will rejoice in the Lord, the God of my salvation. And I will rejoice. Yes, I will. And I will rejoice. La ding dumbur, ym phuh syntiew, ym don soh ki diengwai, ngan ïai leh kmen. Haleluya. Oh, ngan ïai leh kmen. La ki diengawleh kin duh noh, ki lyngkha kin sei soh, ngan ïai leh kmen. Haleluya. Ka don ka jingpynkmen ha ka dohnud jong nga. Pyrta jam. Oh, ngan ïai leh kmen ha U Trai. Oh, lada phi nang ban ainguh lypa ïa U Blei, lada phi nang ban pyndonkam burom ïa U Trai kane ka por, Blei pynkhiah ïa phi. Blei pynhap ïa ki kynjri. Blei pyllait ïa phi na kito ki jinglyngkor baroh. Oh, rabase, rabaso, kobala masante. Nga ïohsngew, nga ïohsngew ïa ka jingpynsleh kaba hiar hangne. Haleluya. Oh, ngan ïai leh kmen, ngan ïai leh kmen ha U Trai, ha U Blei jingpynim jong nga. Ngan ïai leh kmen. Haleluya, haleluya. Oh, ngan ïai leh kmen. Ngan ïai leh kmen ha U Trai, ha U Blei jingpynim jong nga. Ngan ïai leh kmen da shisha. Ngan ïai leh. Tang ngin shu rah ki kti, ngin ong Jehovah, Jehovah, bor bad jingkmen jong nga, bor bad jingkmen jong nga. Jehovah, tang ma me hi ïa nga. Jehovah, Jehovah, bor bad jingkmen jong nga. Jehovah, tang ma me hi ïa nga. Tang ma me hi, tang ma me hi ïa nga. Holy Spirit. Nga da thikna bha, nga da thikna bha ba U Blei u pynkhiah ïa phi mynta ka janmiet. Nga da thikna ba U Blei u pynkhiah ïa phi. Katno ngut na pdeng jong phi nga kwah ngan da ïohi. Katno ngut phi khiah na kato ka tyrpeng, nangne na ka tyrpeng ka jong phi. Mano ba ïoh jingpynkhiah, shu rah ïa ki kti ki jong phi. Haleluya. Hooid, nga ïohi shibun. Haleluya. Te ngin ai ka jingthap kti sha U Trai. Blei dei bakhraw. Haleluya. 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 Balei ngim ai burom ïa U Blei, ngin ïa rwai ïa ka jingrwai ne ka jingim, nga kwah wat la ïalam ïa kine. Kano kano ka jingrwai. Haleluya. I will rejoice in the Lord. Thap thap ki kti ki jong phi. The God of my salvation, I will rejoice. And I will rejoice. I will rejoice. And I will rejoice in the Lord, the God of my salvation. I will rejoice. Yes, I will. I will rejoice. I will rejoice. And I will rejoice in the Lord, the God of my salvation. I will rejoice. Rwai da ka jingshemphang. Rwai da ka jingsngewthuh. Oh, I will rejoice in the Lord, the God of my salvation. I will rejoice. Yes, I will. And I will rejoice. Though the fig trees, told the fig tree to not blossom, and no grapes in the vine. And I will rejoice. Yes, I will rejoice. Though the olive crops would fail, and no food in the field, yet I will rejoice. Balei phim ainguh ïa U Trai ha kane ka janmiet? Pynban burom ïa U Blei. Hallelujah. Woo! Praise the Lord. The God of my salvation, I will rejoice. Hallelujah. And I will rejoice. Oh, Blei ïohi ïa phi ba phi rwai. Blei ïohi ba phi kmen ha kane ka janmiet. The God of my salvation, I will rejoice. Yes, I will. Ngi rwai da Khasi shisien. La dieng diampor. La dieng diampor, ym phuh syntiew. Ym don soh ki dieng waiñ. Ngan ïaleh kmen. Bad ngan ïaleh kmen. La ki dieng oliv kin duh noh, ki lyngkha kin seisoh. Ngan ïaleh kmen. Da shisha. Ngan ïaleh kmen. Pyrta jong. Ngan ïaleh kmen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ngan ïaleh kmen. Ai ka kyrteng ka jong U Trai ka dei kaba ïaroh. Naduh kaba mih ka sngi. Hallelujah. Hallelujah. U Blei jingpynim jong nga. Ngan ïaleh kmen. Da shisha. Ngan ïaleh kmen. Sa shisien ngan ïaleh kmen. Ngan ïaleh kmen ha U Trai. U Blei jingpynim jong nga. Ngan ïaleh kmen. Hallelujah, hallelujah. Ngan ïaleh kmen. Thank you, Lord. Ngan ïaleh kmen ha U Trai. Hallelujah. U Blei jingpynim jong nga. Ngan ïaleh kmen. Da shisha. Te ngin rwai lang ïa ka jingrwai. Te ngin ong lang, shout to the Lord. Shout to the Lord. Shout to the Lord. Shout to the Lord, folks. Shout to the Lord. Shout to the Lord. Shout. Say, sing it one. Shout to the Lord. Shout to the Lord. Shout to the Lord. Shout to the Lord, folks. Shout to the Lord. Shout to the Lord. Shout to the Lord. Breaks a heavy yoke. Breaks a heavy yoke. Breaks the heavy yoke, breaks the heavy yoke, breaks the heavy yoke. When we shout, say, sing it on there. Breaks the heavy yoke, breaks the heavy yoke, breaks the heavy yoke. We shout, shout to the Lord. Breaks the heavy yoke, breaks the heavy yoke. When we shout, well, I can why? Shout to the Lord, shout to the Lord, shout to the Lord, shout to the Lord, folks. Shout to the Lord, shout to the Lord, shout. Risa ha U Trai, risa ha U Trai, risa ha U Trai, risa ha U Trai, U Trai. Risa ha U Trai, risa ha U Trai, risa ha U Trai. Oh, and I sing because you are good and I. Te ngin pynsawa lang ïa ka jingïeit. Ngin rwai lang ïa ka jingrwai. You are good to me. Oh, I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are, oh, I sing because you are good. You are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are, say, sing it what? Sing because you are good. Sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good. So thank you, sing it what? And I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good, good to me. Ngin ai lang ïa ki thap ba jam sha U Trai. Oh, you are good, Lord. You ba suk. Haleluya. La kyrkhu noh ïa ngi da ka ktien, amen. Nga ngeit ngin mih na kane ka jaka ngin ym mih thylli, hynrei ngin rah ba ka ktien kaba U Trai u la sut sha ka dohnud ka jong ngi. Bad nangne shakhmat hapdeng ki jingeh kiba ngi ngin ïaid lynti ngi la tip ïa ka buit. Amen. Ngin shu mane ïa U Trai, ngin ïohi ïa ka kam ba ha ka jingim ka jong ngi. Bad kane ka por, shuwa ngin poi sha kaba wai nga don kawei ka jingpyntip, ka jingkyrpad, ka long ka jingkyrpad, ka long ba ïa kito kiba wanrah kali. Ngi ïa pynïeng, ngi ainguh ïa U Blei hooid ngi ïoh ïa kane ka liang ka diang naduh nangne napoh ka ICICI Bank, shathie sha petrol pump ngi ïoh ban ïeng ïa kali, ngi ainguh ïa U Blei mynta kata. Te hynrei nga kyrpad ba dei ba phin ym ïeng shakhmat jong ka ICICI Bank. Ka mut naduh ka ICICI Bank nangne ïeng haduh hangthie. Te na phi wan da la dap, te phi hap ban ïeng noh shawei. Na ïeng namar ka ki don ki jaka kiba hap rung sha ki ïing briew kan kah ïa kito kiba rung sha ki ïing jong ki, te kan pynwit. Te shathie shapoh Wah Umkhrah ruh ka long ka jaka kaba kylluid, ba bun ki lah ban ïeng ha kata ka jaka ruh. To U Blei un kyrkhu ïa phi, nga ainguh, ym kwah ban ai comment ei shuh namar nga kwah ka ktien kaba ngi ïoh, kaba long solid bha, nga kwah kan shong sah beit ha ka dohnud ka jong ngi. Bad kane ka por ngin poi noh sha kaba wai, te nga khot sngewbha biang ïa phi la shem taïew ha kajuh ka por ha kane ka jaka, bad ïa phi kiba don ha ïing ruh, mo kiba ym lah ban wan sha kane ka jaka, ha ka Sunday ha ka por 5 baje ngin don biang ïa ka jingïaseng kaba kum kane. Te kane ka por pat de ngin poi sha kaba wai, ngan khot ïa i Bah Iban kyrkhu pynwai. Bah Iban. To ngin wai noh. Haleluya, Abba ko Pa. Trai, ngi dap da ka dohnud kaba sngewnguh ko Trai, bad ngi ainguh ïa me namar ka presence ka jong me ko Trai. Naduh ngi dang sdang ïa ka jingïaseng Trai, ngi ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai Jisu. Bad Trai, ngi ainguh ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Me la phah ïa ka ktien ko Trai, bad nga ngeit men pynkhiah, men pyllait ko Trai ïa ngi. Men kyrkhu bad men pynim ko Trai Jisu. Bad Trai, nga ainguh shisha ïa ka ktien ka jong me. Pynlah ïa ngi ko Trai Jisu, ba ngin ym long tang ki nongsngew ïa ka ko Pa. Hynrei ai grace na me, ai jingai ei jong me ko Trai, ba ngin lah ban pyntreikam ïa ka man la ka sngi ko Trai. Ngin practice ïa ka haduh ba ngin da ïohi ïa ka bor jong ka ktien ka jong me ko Trai Jisu. Trai, nga ainguh ïa me sa shisien pat. Haba ngin mih noh na kane ka jaka ko Pa, pyllait ïa ngi da ki jingkyrkhu Blei ki jong me ko Trai. Ai ba ka jingïeit ba jong U Blei U Kpa, ka jingai ei ka jong U Jisu Khrist, ka jingpynshlur bad ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin shong sah ryngkat bad ngi lem bad ki riewkhuid kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta shaduh kiba bymjukut ruh. Amen. Ngin ïa pyrta da ka sur kaba jam bha, ïaroh U Trai lai sien, wei, ar, lai. Ïaroh U Trai, ïaroh U Trai, ïaroh U Trai.